Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network, ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba saw jong u bnai Kyllalyngkot 2024. Ki mat ba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: 10 ngut ïoh lyngdoh ba thymmai ka Balang Katholik Shillong. Ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei ka jingduwai. Da ka jingshongshit rakhe Jubilee ka Balang Katholik Lamin. Bad shoh mynsiem ka Mass ainguh banyngkong jong Father Anthony Kharbuki ha Mawphlang. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD, Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, ha ka jingleh niam ba shongkun bad ba shongblei kaba la sdang ha ka por 1 baje nohsngi ha ka 20 tarik Kyllalyngkot, ha ïing mane bah Laitumkhrah, u la pynkyntang lyngdoh sohblei ba thymmai 10 ngut ki rangkynsai jong ka Balang Katholik. Ka ïing mane bah Laitumkhrah ka la shlei mam da ki paid riewngeit Katholik kiba la wan na kylleng ki shnong, ki phadar, ki sister bad ki bahaïing hasem jong ki 10 ngut ki dikon kiba la rai kut ban aiti ïa lade shi jingim na ka bynta ki kam shakri ïa U Blei bad ïa ka Balang ha kane ka sngi. Reverend Father Richard Majaw, Vicar General, Shillong Archdiocese, u la ïeng sakhi bad aiti kine ki 10 ngut ki dikon ha khmat u Lyngdoh Sad ba ki la long kiba bit dor ban pynkyntang lyngdoh sohblei ïa ki. Na ki 10 ngut ki lyngdoh sohblei ba thymmai, ka seng riewniam Salesian u Don Bosco SDB ka la ïoh hynñiew ngut, katba ka Shillong Archdiocese ka la ïoh lai ngut. Ki hynñiew ngut na ka seng riewniam Salesian ki long Reverend Father Anthony Kharbuki na Marbisu, Phadar Albert Tron Mawa na Upper Shillong, Phadar Kambor Singh Sun na Marbisu, Phadar Klanbor Wajri na Pynthor Umkhrah, Phadar Ruben Lyngdoh na Nongthymmai, Phadar Saulus Kharpran na Mawlai, bad Phadar Synshar Kharsyntiew na Mairang. Katba ki lyngdoh sohblei na ka bynta ka Shillong Archdiocese ki long Reverend Father Felix Aiban Kleiñ na Nongpoh, Phadar Kynsai Kurbah na Mawbri, bad Reverend Father Lamphrang Lyngkan Dkhar na Umkadhor. baroh shi pyllun kin kren thymmai ban ai ka jingkhublei bad ïaroh ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kyrpang eh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban long ki lyngdoh sha U Blei ha ka Balang Katholik. Ka Salm lynnong ba 116, ka dkhot 12 ka ong: Ngan siew ka liang aïu ïa U Trai, namar ka jingleh sbun jong u ïa nga. Ha kaba nyngkong ngi ainguh bad ngi pyndon burom ïa U Blei uba dap da ka jingïeit sbun ïa ngi, uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi barabor ha ka lynti jong ka jingim jong ngi. Ngin duwai ruh ba un nang ai bor ïa ngi ba ngin lah ban trei shitrhem ha ka hima jong u. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Lyngdoh Sat don burom jong ngi, i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la ju kyrshan ai mynsiem ïa ngi barabor bad kyrpang eh mynta ka sngi, ba la pynkyntang ïa ngi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi Lyngdoh Sat na ka bynta kane ka jingsbun bad ka jingleh bha jong phi ïa ngi. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor ka ktien ban sharai ïa u paid ba ïar jong U Blei ha kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Reverend Father Richard Majar, Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong, bad i Father Paul Alfondro Lyngdoh, Provincial jong ka Shillong Province, Reverend Father Viraj Marak, ba mihkhmat ïa u Provincial jong ka Sri Lanka Province, bad baroh ki Council members kiba la ïa kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ai mynsiem ïa ngi. Ïa ki formators baroh ba la ïarap ïa ngi ha ka jingpynkhreh long lyngdoh sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ka mission jong phi. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Joshua 4:5. Ngi dap ruh da ka jingïeit ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei shibun eh ïa phi mei pa, hynmen para, kiba ha ïing ha sem, ki kur ki kha baroh, na ka bynta ka jingkyrkhu bad ki mat babha ba phi la ai ha ngi. Ki jingleh bha, ki jingai mynsiem, ki jingkyrshan, ki jingdon ryngkat jong phi ha ka jingim jong ngi, ki long da shisha ki mawsiang kiba skhem na ka bynta ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki kam, ki jingthmu babha jong phi. Ka dorbar pyllun ba 17 jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Nongstoiñ Diocese ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kyrpang da kaba buh ruh ïa ka phang pdeng kaba ong, Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kaba la pynshong nongrim ruh na ka jutang bathymmai lyngba ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 48. Ïa katei ka jingïaseng ïa kaba la ïoh ban pynkut noh ha ka sngi U Trai la sdang naduh ka sngi Thohdieng jong ka taïew bad la pynlong ha Mary Help of Christians Parish Mawthong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Jashiar, South West Khasi Hills District. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingtyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid da u Most Reverend Wilbert Marwein, u Lyngdoh Sad ka Jylla Niam Nongstoiñ, ryngkat ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, u Father Sylvester Nongsiej, Parish Priest ka Mawthong Parish, u Father Eugene Thyrniang, uba dei u Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ. La wan ban don bynta lang da ka Kong Dorabel Kharkongor, President ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ, ka Kong Memorial Syiem Sad, General Secretary ka Synjuk, bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha ka nohphai sngi, u Father Remiki Niangti kum u kongsan u la ïoh ban sam jingmut lem sha ki longkmie da kaba phai sha ka jingim jong ka Hannah, ka kmie u Samuel. Ba kumno ka Hannah ka ïaineh ha ka jingduwai, ka jingïaishah bad ka jingriewblei ka jong ka. Bad kine baroh ki la pynlong ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ka da u khun shynrang u Samuel, uba la long ruh u nongïathuhlypa. Kumta ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei tang da ka jingduwai. Namar kata, to long phi ki longkmie kiba duwai, la ong utei u lyngdoh. ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. To kylla kaba mut bad to ngeit ha ka gospel. Kine ki kyntien jong u Jisu ki kren shaphang ka por, ki kren shaphang ka ïa, ba ka long kaba lyngkot haduh katta katta, ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot, ka long kaba ngim lah ban neh shi junom. Te kane ka daw kein u kren ïa ngi na ka bynta kane shaphang ka por, shaphang ka rta ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong kane ka pyrthei, shaphang ka jingduh noh, ka jingjah rngai jong ka jingim jong kane ka pyrthei. U kren ïa kata shaphang ka por bad ka ïa, ba U Blei, ba kane ka por ka ïa kam ap ïano ïano. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Ka jingjynjar, ka jingshitom kan ym ap ïano ïano. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw u Jisu u kren shuh shuh halor jong kane, ba ka ïa kaba biang ka la poi. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingpynbiang ïa lade. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingim ba ngi ïai pynthymmai ha ka jingïaleh jong ngi ba man ka sngi. Ko longkmie ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin puson bad ngin duriap ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kaba neh shi junom. Ka por ka ïa bad U Blei kam don. Ka por ka ïa na ka bynta U Blei ka long 1000 snem, ka long mynta, ong ka jingthoh, mynta ka long 1000 snem. Kam don kut, ym don sam ha ka jingïadei bad ngi bad U Blei. Hynrei ka por ka ïa jong ka jingim met jong ngi ka don na ka bynta jong ngi, ngim lah ban ïoh. Ynda ka la leit, ka la leit, ngim lah ban phai. Na kata ka daw u Jisu u khot ïa ngi na ka bynta kane. Bad haba u khot ïa ki synran jong u, u la khot ïa u Simon, ïa u Andreas u para jong u, bad u la ong ïa ki, ale bud ïa nga, ale bud ïa nga. Ko hynmen ko para ba ïeit, u Jisu u ïai khot ïa ngi, ale bud ïa nga. Ngin bud ïa u ha ka lynti jong u, ha ka lynti kaba ma u ïalam ïa ngi shano, sha ka jingkmen. Un ïalam ïa ngi sha kata kaba wat lada ngi sngewsih ngin im kum ki bym sngewsih, wat lada ngi ïam ngi im ki bym ïam. Un ïalam ïa ngi sha kane ka lynti. U ïalam ïa ngi sha kata ka jingkmen kaba shisha. Namar kane ka pyrthei kaba ma ngi ngi khuslai, lada phi ïohmad kano kano ka jingkhuslai, phi im ha ka jingkhuslai. Ong Paulus bakhuid, kato ka jingkhuslai kan ym ai ei ei jingmyntoi ïa phi. Kaei kaba la dep ka la dep, kaei kaba la ïaid ka la ïaid. Lada ngi shong ha ka jingkhuslai kan ym ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ngi. Hynrei dei ban sdang thymmai. Kane kein ka dei kata ka jingkylla ba kiei kiei kiba ngi don ngi dei ban bud ïa u Jisu. U Jisu u sdang ïa ka jingim kaba thymmai na ka bynta ïa lade bad na ka bynta jong ngi. Te ki khun jong u Sebedi, u Simon bad u Andreas u para jong u, kine ki la leit bud ïa u Jisu. U Jakob, ki la bud ïa u Jisu bad ki la leh aïu? Ki la ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka ïing ka sem bad ki la leit ban bud ïa u Jisu. Ki la ïehnoh. Ka jingkhot jong u Jisu ka long na ka bynta ki briew baroh. Ba kane ka jingïehnoh ka long na ka bynta jong ngi kiba ma ngi ngi shah khring ha kane ka pyrthei. Teng teng ki don ki jingkhring kiba sniew kiba ngim lah ban ïehnoh. Ki don ki jingmlien kiba sniew ba ngim lah ban ïehnoh, ngi ong ngi shem jingeh ïa kata. Ngi don ki jinglong ki jong ngi kiba ma ngi ngi shem jingeh ban ïehnoh. Ngi don ka ïing ka sem, ngi don ki jingdon jingem, ngi don kine kitai, ngi ong ngim lah ban ïehnoh ïa kine. Hynrei kine ki apostol jong u Jisu, Jakob bad Ïoannis, Simon, Andreas, ki la leit, ki la bud, ki la ïehnoh ïa u kpa. Kane ka pyni, ko hynmen ko para ba ïeit, ba kano kano kaba ngi sngewtynnat ngi dei ban ïehnoh haba ngi bud ïa u Blei. Kano kano kata kaba khring ïa ngi sha ka jingkmen ha kane ka pyrthei, ngi dei ban ïeh ïa ka bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Ki paid riewngeit ka Balang Katholik Lamin ki la sdang ban rakhe ar snem lynter ïa ka jinglehkmen Jubilee 125 snem jong ka Balang ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da ka Mass bakhuid ba la pynshit rhem mynsiem da ki Lyngdoh Sohblei, Phadar Martin Shylla, Vicar General ka Jowai Diocese, Phadar Sabu Francis, Provincial MSFS, Father Firstar Shylla, Parish Priest, bad Father Jacob, Assistant Parish Priest. Ki samla na shnong Lamin ki la rwai choir da ki sur kiba la pynlung bad pynum mynsiem ïa ki paid riewngeit ha baroh shi lynter ki jingleh niam. Ka lympung ïing mane ka la shlei mam da ki paid riewngeit kiba la wan na ki shnong sawdong ka thaiñ Ri War Jaintia, wat na ki shnong sha shiliang Umngot. Ki sister, ki brother, ki catechist bad ki rangbah balang ki la ïasnoh kti lang kawei ha ka jingrwai bad jingduwai ha kane ka jingleh niam ba myllung mynsiem. Shuwa ban sdang ki jingleh niam ha kane ka sngi, u Bah Lahkmen Rymbui, MLA, u la long u kongsan, ryngkat bad u Bah Barnabas Nangbah, u symbud kongsan, ki la kyntiew suiñ ban pynher ïa ka lama Jubilee ba la sakhi da u Bah Henry Manar, President ka Synjuk Seng Rangbah Jowai Diocese, bad ki rangbah nongïalam na kane ka thaiñ. Ha ka nohphai sngi la pynbud da ka jingmane sakramen ba la pynïaid da u Reverend Father Firstar Shylla bad pynkut da ka cultural program kiba kynthup ïa ka jingrwai, ka jingshad bad jingkren ai mynsiem da ki rangbah ba la khot sngewbha ha kane ka sngi. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, ka Balang Katholik Mawphlang ka la sakhi ïa ka sngi kaba kmen ha kaba i Father Anthony Kharbuki SDB i la ïoh ban kñia nyngkong ïa ka Mass ainguh ba la sdang ha ka por 10:30 mynstep. La pynshongkun bad pynshoh mynsiem shuh shuh ïa kane ka Mass bakhuid da ki jingrwai na ka Eucharist Symphonic Choir Mawphlang. Ki paid riewngeit na ki sub district bapher bapher ki la wan ban don bynta lang ha ka Mass ainguh jong i Phadar Anthony Kharbuki kaba la wanrah ïa ka jingïatylli bad pyni ruh ïa kajuh ka jingngeit. I Phadar Anthony ha ka jingkren jong i, i la kren halor ka jingkhot jong U Blei ba la pynshong nongrim ruh na ka jingpule ha katei ka sngi. I la ïathuh ruh ïa ka jingïaid lynti jong i ha ka jingim mission haduh ka khyllipmat ba la pynkyntang ïa i. Kane ka Mass ainguh bakhuid ka long kaba jop ha ka jingsynran lang da hynñiew ngut ki Phadar Salesian. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa kine ki hynñiew ngut ki Phadar kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingdon bynta lem jong ki. I Phadar Anthony i la ai ka jingkhublei ïa baroh kiba la kyrshan ïa i ban pynlong ïa kane ka sngi kaba kmen. Ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi la don ka jingmane sakramen ba la ïalam da i Phadar Anthony, bud sa ki program bapher bapher na ki balang shnong, sub district, ki seng riewniam, ki bahaïing hasem kiba la pynkmen shikatdei eh ïa i Phadar Anthony. U Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad ïa u Andreas, u para jong u Simon, ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Mynta ngin tyrwa ha U Blei Trai Kynrad jong ngi ïa ka jingduwai ki riewngeit. Ngi kyrpad kyrpon ïa u ba un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi, jingdonkam jong ka balang bad ka jingdonkam jong ka ri bad ka Ka Mass banyngkong ba la pynmynta ha Mawtawar ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da u Reverend Father Saulus Kharpran SDB, u Sohblei uba 21 na Mawlai Parish, ba la shah pynkyntang ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha u Lyngdoh Sad u Most Reverend Victor Lyngdoh ha ïing mane bah Laitumkhrah, ka long kaba shoh mynsiem na ka bynta ki paid riewngeit Katholik jong ka shnong Mawtawar bad ka Mawlai Parish baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam, u Phadar bathymmai u la pharia bad kren ïa ka ktien jong U Blei, ha kaba u la pynkynmaw ïa ki kyntien jong U Jisu uba la ong, "Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut." Une u Lyngdoh u la shim ïa kine ki kyntien kum ki ktien phira ha ka jingim jong u. Phadar Saulus u dei u khun jong Bah Dinus Marbaniang ba la khlad noh bad ka Kong Christina Kharpran, kiba shong ba sah ha dong Mawtnum, Mawtawar. Kane ka longïing ka don phra ngut ki khun, lai ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. La kha ïa u Phadar Saulus ha ka 20 tarik bnai Jymmang u snem 1990. Lai ngut ki hynmen kynthei ki wan ha shuwa jong u bad u dei u khun shynrang banyngkong. Ka hynmen jong u, ka Restitula Kharpran, ka la long ka sister ha ka seng riewniam FMA. Ha ka por nohsngi, la pynbud da ka procession Eucharist bakhuid, ba la pynlong mynsiem ïa ki paid riewngeit da ka jingduwai lamphrang da u Phadar bathymmai ha kane ka jingleh niam. Ha kane ka sngi, la pynlong ruh ïa ka jingleh burom ïa une u Phadar bathymmai da ki paid riewngeit ka Parish Mawlai, kiba kynthup ïa ki seng samla, ki seng rangbah bad ki seng longkmie. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ynda la thep hathop ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea, bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jeng. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad u Andreas, u para jong u Simon, bad ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki long ki nongtong dohkha. U Jisu u la ong ha ki, ale bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta hi ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham ha khmat bad u la ïohi ïa u Jakob u khun jong u Zebedi bad ïa u Ïoannis u para jong u, kiba la don ha ka lieng jong ki bad ki dang ïasyrdep ïa ki jar. Bad mar kumta hi u la khot ïa ki, te ki la ïehnoh ïa la u kpa jong ki u Zebedi ha la ka lieng bad ki nongbylla, bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Shuwa jong ka jingkhot, kumba da ha por dang rit nga la don, ngi jait leh kai barabor ha ïing shipara ban kñia mass, ong ma, da biskit lane da ruti nga jait leh kai. Te ine i bibi ruh, i sister mynta mo, ma i ruh i jait shim bynta ha ka mass kaba nga jait kñia por dang rit. Ha kata por ngam pat sngewthuh ban ong ka mut i ban long lyngdoh. Ngam pat sngewthuh ei ei, nga shu leh ruma mo kumto, shi i ba ha ïing mane ba ki lyngdoh ki kñia mass. Te nga shu bud tneng ba ong kiwei mo. Te dei ynda nga la poi ha ka klas 7, ka don ka por ba ha ka skul jong ngi ha Mawkhar, Father Pascal Lyngdoh u conduct ïa kata ka vocation camp ba ki ong. Te nga la ïohi ïa ka notice ba la thoh hato, phi lah ban wan na ka bynta ka vocation camp, general vocation camp, kaba dei saw sngi. Te nga la ong ha i mei, ko mei, long ne em ba ngan leit na ka bynta kane ka vocation camp? Bad kawei ruh nga thrang te ban sah ha Savio Generate. Te i mei kumta hi, kumba ju mlien barabor ban lum ïa ki khun halor ka pneh, ban ïa shong lang ha ka dpei, ban ïa sah ding. I ju mlien ban ïathuh khana ïa ngi shaphang ki por ka jingpor samla jong i bad ka por ka jingeh ka jong i kaba i shem. Kumta hi la kylli ïa nga lai sien lai wat. I la ong, hato me kwah shisha ban pynkhreh ïalade ban leit long riewniam? Nga ong, hooid mei, ngan leit, ngan pyrshang, kane ka vocation camp ka don mynta. Te sa shisien i kylli lai sien lai wat, kumba U Blei u khot ïa une u Samuel lai sien lai wat. Nga ruh ha kata kajuh ka por, kajuh ka rukom, nga la jubab ïa i mei ba ngan leit. Kumta i mei bad i pa da ka jingsbun mynsiem i la ong, khie leit khun, pyrshang. Te nga la leit sha kata ka vocation camp saw sngi. Ha ka jingshisha ngam ju kwah ban jngai na la ïing, na la i mei i pa. Namar nga ju don beit ka jingtieng ba ban jngai na i mei i pa kam long mo ka jinglong khynnah ha kata ka por. Hynrei ngam tip re kumno ha kata ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga lah ban sah saw sngi khlem don jingtieng lane khlem don jingkwah ban wan noh sha ïing. Te ynda la dep nangta, ynda la wan sha ïing, la dep ïa kata ka vocation camp, nga la wan sha ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka dei ka sngi nyngkong ba sdang ka sngi U Blei. Te i mei i la ong, balei khun phi wan noh, phi la dei ban leit skul syndon mo, namar ka dei ha skul jong ngi mo. Hynrei Ong i mei em, nga kwah wan sha ïing namar nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba la jia ha kane ka vocation camp. Te nga la share, nga la ïathuh ïa i mei kaei kaba la jia, kaba nga da sngewtynnat haduh katta katta. Ngi ïashem shibun ki paralok bad kaba kyrpang ki wan na bapher na pher, na bun ki jaka, ba ki seng bapher bapher ki wan ban pyntip ïa ngi shaphang ka seng ka jong ki khnang ba ngin jied. Bad kaba nga sngewtynnat eh ha kata ka por vocation camp ka long ba ha ka dien, ha ka sngi kaba khatduh u Lyngdoh u ktah ïa ki khlieh jong ngi iwei pa iwei ba ai jingkyrkhu. Te ynda la dep kane ka vocation camp, te kumta ka la ïaid ki sngi ki ïa, nga tharai kato ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga namut la kut. Mo, nga namut la kut, tharai ngam poi shuh shano shano ruh. Hynrei ha kawei ka sngi pat kaba ngam poi pyrkhat, la wan uwei u rangbah uba ngi khot ïeit u Nyi, u Nyi Robertus Mawlong, tharai ka jai, ba ngi khot ïeit i Nyi. I la wan i ong ïa nga, Bah Lus, phi la dei ban leit sa kawei ka vocation camp sha Nongpoh. Dei da ka mynsiem kaba kmen nga la ïathuh sha ïing ïa i mei i pa. Te ma ki bad da ka jingsngur mynsiem ki la leit buh ïa nga sha Nongpoh. Kata ka dei 2005 ha u December naduh 21 haduh 23. Te ha kato ka vocation camp pat, kam dei shuh ka general vocation camp, ka dei tang ka vocation camp kaba dei jong ka seng jong ngi, ka seng Salesian, haba dien ba nga la jied ïa ka seng Salesian. Hato ruh nga la pyrshang kat la kat jai ban im bha, ban bud bha ïa ki jinghikai jong ki, khnang ba ngan shah jied mo, ban pyrshang ban long riewniam. Te kumta ter ter. Hadien kato pat nga la shah select, la shah jied ban leit ha Junioriat. Te ha Junioriat ka don ka vocation camp kumba khyndai sngi ei. Dei ha kato ka por kaba nga sngew kynjah marwei. Nga kwah, nga tmang ban wan noh sha ïing. Hynrei kata ka mynsiem pat kam ailad. Ynda la poi ka sngi kaba kut, i mei i pa i la wan shaw. Te hadien kato pat nga la dei ban la shah jied ban leit ban sah ha Junioriat. Ka la don ka jingartatien ha nga. Ynda nga leit sha Junioriat, ngan ym ïoh shuh ban lehkai football mo. Mynshuwa nga jait mlien ban lehkai football hangne ka madan naduh dang rit. Ngan ym ïoh shuh ban ïalehkai bad ki paralok. Ngan ym ïoh shuh ban shang ban leh ki kam kiba nga kwah kum khynnah. Kata ka jingartatien. Hynrei nga la puson bha bad dei da ka jingsbun mynsiem jong i mei. Ki la ong, khie khun, khie leit, ngin kyrshan ïa phi bad leh tyngeh. Ka khmat dang kynmaw haduh kat mynta ki kyntien kiba i mei i pa i ong ïa nga, to long barabor uba sngewrit bad uba kohnguh. Ki dei ki kyntien kiba ïa pasiaw barabor ha ki shkor ki jong nga. Wat la nga shem ka jingeh ha ki lynti haduh mynta ruh, ki dei kine ki kyntien kiba i mei i pa pasiaw ha nga, i ong, to long barabor uba kohnguh bad uba sngewrit. Namar ka jingsngewrit kan poi sha ka jingkhraw ïa phi bad ïa uno uno uba sngewrit. Te kumta hi ka la ïaid ka jingim ka jong nga, ka jingpynkhreh ha Junioriat bad kumta ter ter kumba phi la ïohsngew mynne. Lyngba kane ka jingïathuhkhana, kane short story ka jong nga, nga lah ban ong ba, hynmen ka para, ko samla ma phi hangne ba don, kiba dang don ka por ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shahshkor ïa ka jingkhot jong u. U Blei u khot ha bun ki rukom. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Ym tang ïa u khunlung, ym tang ïa u rangbah, ym tang ïa kiba la samla, hynrei u khot ïa iwei pa iwei. Peit kum ïa u Abraham, ha ka jinglong tymmen jong u, U Blei u la khot ban leit sha kawei ka ri. Bad ka kular kaba U Blei u buh ha khmat jong u ba ka ïing ka sem jong u kin ïoh ka jingkyrkhu. Ym tang ka ïing ka sem, hynrei ka nongbah, ka shnong ka thaw kaba u im kan ïoh ka jingkyrkhu. Ka imlang ka sahlang. bad un sa long ruh u kpa jong kiba bun. Bad U Blei ruh um khot tang ïa u Abraham lane tang ha ki jinglong tymmen, hynrei u khot ruh ïa u khynnah kumba ngi tip u Samuel. Lyngba kine ki nuksa kiba ngi la ïohsngew na ka ktien jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Bad kaba kyrpang ka long u khot ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok, ban im hok. Kumba mynne nga la ong ïa phi, kumno ban im hok? Ban im hok dei ban duwai, ban tip ïa U Blei, ban don bad U Blei, bad ban shakri ïa U Blei. Kata kaba kyrpang. La ngi leh kano kano ka kam, lada kaba rit ne kaba heh, lada ngi don kata ka jingmut ba kane ka kam kaba nga leh ka dei ba nga shakri ïa U Blei, U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. Lada dei ki kmie ki kpa kiba peit bha ïa ki khun ki kti, U Blei un ai ïa phi ka jingkyrkhu. Sngewsih ban ïohsngew ba don ki longïing longsem ba don sa tang i kmie, u kpa la phet na ka daw ka jingbuaid, na ka daw ki bun ki jingjia bapher bapher. Lane ka kmie kam peit shuh ïa ki khun, ka la leit pat bad uwei u briew. Don sa tang u kpa, u kpa leh ïa u. Te ko hynmen ko para, kane ka jingkhot jong U Blei ka long kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ban im khuid lyngba ki kam kiba ngi leh ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Bad khyndiat nga lah ban ïathuh ha phi ïa kane ka jingktien im sngi kaba la im, phi la ïohi hajrong. Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut, kaba la shim na u prophet Jeremiah, ka lynnong 31, dkhot kaba 3. Balei nga la jied da kane, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut? Kumba nga la ong, nga la ïathuh ïa phi mynne, nga la shem ha katu ka jingpang kaba nga la don da u khñiang baroh shi rynïeng. Dei U Blei u ïeit, ta ka daw u khot ïa nga. Katu ka dei kawei ka nuksa. Kat haduh mynta ngam don shuh kata ka jingpang da u khñiang ha ka met ka jong nga. Dei ka jingïeit jong U Blei. Bad shibun ruh ki jingshem kiba la shem. Nga ïathuh ïa phi, nga la shem kumba san ne hynriew sien kaba ong ka jingaccident ba ong mo. Ha ka por dang rit nga la kohnguh ïa uta u marbul. Ha kata ka por nga dang kynmaw ki ïathuh ki hynmen jong nga ba la ba don noh i pa khynnah, i para khadduh jong i pa, la ba don noh ma i. Nga la sngewkut hangne ryndang, ym lah shuh ban ring mynsiem. Da ka bor Blei, i don i pa khynnah, da ka i rah ïa nga da khongpong bad i thap ha kata ka por u mih uta u marbul. Katu ruh ka dei kawei kaba U Blei u la ïeit, u la jied kyrpang. Bad kumta ki bun ki jingjia kiba nga shem. Kum ha ki jingaccident kaba ong ïa phi, ngam lah ban jer kawei pa kawei. Ka long kaba jrong. Kine baroh nga kheiñ ba kane ka jingïeit kaba kyrpang jong U Blei ïa nga. U la jied ïa nga ban long uta u lyngdoh, ban long uta u shakri na ka bynta kiba bun. Kaei pat kaba nga kwah ban kyntu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, kumba U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingim khuid. To ngin pyrshang ban im khuid, ban leh ki kam ki jam ki jong ngi na ka bynta ka burom jong u, ban aiti ki kam kiba ngi leh, aiti ha U Blei ba kin long ka jingduwai bad kin long kita ka jingtyrwa kaba ngi ai U Blei. Wat lada ngim ïoh por ban duwai naduh mynstep haduh ban da miet, hynrei ai ba ka jingtrei jong ngi, la ha ka synshar ne ka khadar, la ha ka jingpeit ïa ki khun ne ki kti, la ha ka pule ne ka puthi, ai ba kine kin long ki jingtyrwa, ki jingduwai ha khmat jong U Blei. U Blei un sa kyrkhu ïa ngi. Bad nga kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa ban long kiba sbun. Ka mut kumno ban long kiba sbun? Ban long kiba sbun, ban pynshlur ïa ki khun jong phi ban pyrshang ban pule riewniam lane ban leh shibun ki jingpule kiba ha ka jingstad pyrthei mynta ngi shem shibun jait ki jingpule. Pynshlur ïa ki, ai mynsiem ïa ki. Wat ong ba, oh, nga don tang kawei khun kynthei, ym long ban phah ban long riewniam. Nga don tang kawei khun shynrang, ym long. Peit u Abraham, peit kano sa u Abraham kumno. U don tang uwei u khun uba U Blei u ai, kata ruh ha ka por kaba la dier por kumba ong noh. Hynrei shisien kyntu U Blei, ko Abraham, me hap ban leh ka jingkñia. U Abraham u la shim ïa la u khun u Isak ban rah ban ai jingkñia. Kane ka dei ka nuksa na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa ban long kiba sbun ban aiti. Lada ki khun ki kti jong phi ki ong, ko mei ko pa, shah seh nga ban leit pyrshang, shah seh ban leit pyrshang, phi dei ban long kiba sbun ban aiti ïa la ki khun. Phi dei ban long kiba sbun namar kynmaw, lada phi aiti ha U Blei ïa u khun lane ka khun jong phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi ar shah lai shah. Ngam dei ba thok, kylli ïa kine ki kpa mynsiem kiba don lang bad nga hangne, kumno ki shem ha ka ïing ka sem ka jong ki. Dei ka jingaiti jong i mei i pa bad ka jingaiti ka jong ki ïa la ka jingim ba ki ïoh ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ïing ha sem. Bad nga ruh nga la shem ïa kata haduh mynta. Ym dei ba nga thok. U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u kwah ïa ngi ban tip ïa u, ban don bad u, bad ban shakri ïa u. To ngin ïa shim bynta ha kane ka jingkñia ka khriang da kaba riewblei, da kaba pyndem ïa lade ban duwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem eh, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Barabor ngi jai duwai na ka bynta ka jingsuk ka pyrthei. Hato ngi ju duwai ne em na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lajong? Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lade. Ynda ngi ïoh jingsuk ha lade, ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem, ka jingsuk kan wan ha imlang sahlang, ka jingsuk kan sa wan ha ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngin dem ha U Blei ban duwai kyrpang ha kane ka kñia ka khriang ryngkat kito ki jingthmu kiba la buh mynne. Ngin duwai ba U Blei kumba la ong ha kine ki jingpule lai tylli, ka dei ka jingkhot ka U Blei u la khot ïa ngi, la wer ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ngi duwai kyrpang ba ka jingkhot jong u kan long kaba kyrpang ba ngi ruh ngi lah ban jubab da ka jingsngur mynsiem ban lah ban shahshkor. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingleh bha jong u. Khuri ainguh ngan rah ha U Trai ïaroh kyrteng jong u. Kine ki dei ki kyntien im sngi jong u Lyngdoh Thymmai u Phadar Khlaiñbor Warjri SDB. La shah pynkyntang ïa u ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024 ha ïing mane bah Laitumkhrah da u Lyngdoh Sad u Victor Lyngdoh jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024 kaba dei ka sngi kaba bud, u la pynlong ïa ka Mass ainguh banyngkong jong u ha Pynthor Umkhrah Parish, ba la wan ban shim bynta lang da u Reverend Father Lawrence Pohkseh, Parish Priest, u Phadar Patriarch ba dei Phadar Synrop, ka kmie jong u Lyngdoh i Kong Otrian Warjri, ki paid riewngeit, ki bahaïing hasem. Haba pharia ïa ka ktien U Blei, u la batai ba kumno u Jonah u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ha ka sien kaba nyngkong. Kumta hi ruh U Blei u khot ïa ngi ha bun bah ki rukom. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa ki phadar, ki bahalor bad ïa u Phadar Khlaiñbor Warjri. La pynkut ïa katei ka sngi da ki kyntien sngewnguh bad kyntien khublei na u Phadar Khlaiñbor Warjri. Sien kaba nyngkong kum u Phadar bathymmai ban pynshai sha phi ïa ka gospel kaba U Trai u la ai ha ngi, ka ktien ka jong u kaba dei ka ktien kaba im bad kaba ïai kren ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ka jingpule kaba mynta ka sngi lada ngi peit na baroh lai tylli, ka wer ka khot ïa nga ïa phi sha kata ka jingkhot jong U Blei kaba long kaba phylla. U la khot ha bun bah ki rukom. U la khot sha ka jingkyntiew kurim, u la khot sha ka jinglong samla, jinglong khynnah. U la khot ban long ki nonghikai, ki doktor, ki nurse, ki nongrep. Bad u la khot ruh ban long u lyngdoh jong U Blei lane ki lyngdoh jong U Blei, ban peit, ban khmih ïa ki kam kiba U Blei u la pynbynta na ka bynta ka hima jong u ha kane ka pyrthei. Ha ka jingpule kaba nyngkong ba la shim na ka kitab jong u Jonah, ngi ïohi, lada ngi pule shuwa ka lynnong kaba nyngkong, ngin shem ba U Blei u la khot ïa u Jonah bad u la ong, to pynkhreh ban leit sha kata ka nongbah Ninive. Ngi tip shai ba ka Ninive ka dei ka capital jong ka Assyria, bad u Jonah u dei napoh Israel. Kine ki ri ki dei kiba ïashun bha. Hynrei U Blei u la khot ïa u ban phah sha kata ka nongbah jong ki nongshun, ban leit ïalap ïa ki ban long kiba kylla kaba mut. Na kata ka daw u Jonah ha kaba nyngkong, lada ngi pule ha ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ba u leh kumno, u phet na U Blei. U phet na U Blei bad u la leit. Hynrei U Blei u bym ju ïeh ïa u ha ka jingkhot jong u, u la wan ïalam biang ïa u ban leit sha kata ka nongbah lyngba uta u dohkha ba la nguid ïa u, ba la ïalam ïa u sha ka rud duriaw. Ha ka jingim jong nga ruh nga shu pyrkhat khyndiat, naduh ka por khynnah, hooid ngam kwah ban long phadar, nga kwah ban long sipai, kumba la ong i Pa San mynnin ruh. Naduh ka im jong nga ka dei tang ban long sipai, ym dei ban long sipai jong U Khrist. Te jar ryngkat ba nga shu ïohi kine ki khynnah Saviour Generate lane khamtam ki shait wan shane pynthor na ka procession jong ka Eucharist man la ka snem, nga shu itynnad ïa ki. U Phadar Albert T Mawa, SDB, Salesian of Don Bosco, uba la shah pynkyntang lyngdoh sohblei ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024, ha ïing mane Bah Laitumkhrah, da u Lyngdoh Sad Victor Lyngdoh, Archbishop jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka sngi kaba bud, kata ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, u la tyrwa ïa ka Mass banyngkong jong u ha Mawnianglah, Upper Shillong Parish. Ha katei ka sngi la don lang u Father Tobias Kharngap Kynta, Parish Priest, Father Genesmus, u Father Sylvanus Nongkynrih, bad kiwei ki phadar synrop, ki sister, ki brother, bad ki para bangeit na ki parish bapher bapher. Ha ka jingkren jong u Father Albert T Mawa, u la ong ba ka jingkhot jong u ban long lyngdoh bad ki jingeh kiba ïakynduh khamtam ha ka jingïaid lynti jong u kum u riewniam. Ha ka nohphai sngi, hadien ki jingkyrkhu na u Lyngdoh Bathymmai, la bud sa ki program lyngkot bad ka jingpynkup burom ïa u Lyngdoh Bathymmai na ki para bangeit jong katei ka thaiñ. La pynkut ïa katei ka sngi da ka jingkren khublei sngewnguh da u Lyngdoh Bathymmai. ki ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingkhot jong U Blei. Ka jingkhot jong U Blei kaba pher. Ka lah ban wan ha ka ding kaba rhem, ha ka lyer kaba jur, lane ha i sur iba jai jai. Bad ka jubab ruh ka pher. Don kiba jubab hangta hangta hi. Don pat de kiba ïaid da kawei pat ka lynti. Ha ka jingpule ba nyngkong ba la shim na ka kitab jong u Jonah ngi ïohsngew ba kumno U Blei u la khot ïa u ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit Blei na bynta ki briew ha Nineveh. Hynrei ma u la phai dien, nyngkong u la phai dien. Um shym la treh ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit. Kum shi bynta ban peit ïa ka jingïadei hapdeng paid Israel bad paid jong ka Nineveh. Ka Nineveh ka dei ka nongbah jong ka Assyria. Bad katkum ka history ka ïathuh ïa ngi ba ka Assyria ka la thombor ïa u paid Israel. Ym tang ka jingthombor, hynrei ka jingring mraw. Ka don ka jingïashun hapdeng jong kine ki ar jaitbynriew. Don ka jingeh dohnud, ka jingeh mynsiem. U Jonah uba dei uwei na ki paid Israel u don la ka jingshun, ka jingisih, ka jingbymlah ban map. Na kata ka daw u la kyrngah ban leit ban ai kata ka khubor babha sha Nineveh, hynrei u la leit da kawei pat ka lynti. Une u dei uwei na ki prophet uba pher, ha kaba um shym la kohnguh hangta hangta hi. Ym kiwei pat ki prophet ne ki apostol. Ha gospel ngi ïohsngew ba ki Seng samla wan. Dei ka seng samla parish ka Laiber sub district, sa mihkhmat dei chairman lane bad i secretary. Seng samla hadien jong kine ki seng kynthei. Ïa ka leh ïa u. Ïa ka party. Ap shuwa pynmakren. Da ki nongpynkham ryngkat bad i babu katekis, kham jam, kham jam. Te hadien jong ka form Lafra ngi khot ïa ka Vocation Commission jong ka Saint Paul's Parish, ïalam da i Bah Dio, Chairman, nga tharai jong kane ka commission. Mo Bah Dio. Ka jingduwai ka jong ki, ka jingtrei minot ka jong ki na ka por sha ka por. Te ngi ai khublei shisha ïa kane ka seng. Ka thap kti ka pat kut. Kham jam. Ki ba khraw bor ba sniew. Ki kpa, hynmen para jong nga, ba don barabor ha ka liang kadiang, ha ka liang kamon, ha ka kyrshan. Jur kiba ha ïing ha sem, kiba kha, ki kur ki kha, para marjan, ba don barabor ha ka jingïaid lynti jong nga, naduh nga dang rit, nga don hapoh Lumoba, naduh nga la wan shong sah hangne hapoh Mawnyanglah, kumjuh kiba na shnong hapoh Shillai, kiba don barabor ryngkat bad nga. Nga sngew, nga sngew kyrpang ïa i Father Tobias, Parish Priest. Ma i, ka sien ba nyngkong ma i kynduh ïa nga, nga leit sah parish, ha ka jingpynkhreh jong nga ïa ka Diaconate Ministry, ïa ka jingkyntang lyngdoh. Kato ne sngi nga sah bad i bad long briew ba sngewtynnat, ba comic, bad briew ba kloi ban ïarap. Te ka jingsah jong nga sha taïew bad i, nga shem ba u long uta u briew ba sngewthuh ïa kiwei, ba ïarap lem ïa kiwei. Te khublei shibun Father ïa ka jingdon lang jong phi, naduh ki sngi ba nga sah parish, tad naduh kine ki sngi, naduh kane ka khyllipmat mynta phi don lang ryngkat bad i long iba kloi ban ïarap kino kino ki por. Ta dei kaei u kongsan. Te jingsngew ruh ïa Father Synroplang, Father Silvanus bad Father Genesmus, uba don ryngkat mynne. Father Genes don ne bad Father Sil u la phone, u la ong ba sa duwai kyrpang. Te nga sngew ïa Father James Mawar ba la don lang hangne, Father Naveen, i brother, ba don lang hangne, wan ban synran hangne ka sngi. Father Abel Star ba don hangne ryngkat bad ngi, ba ju wan shuwa Ratri ne jaka jong ngi shane, Mawkhan, Mawnyanglah. Nga sngew ïa Father Biraj ba la ym don, la leit noh, ba i la wan ban ïakhmat ïa ka province Sri Lanka. Nga sngew ruh ïa Father Henry ba la ju don barabor ka ïing ka sem, naduh ka por ba i long kum parish priest bad naduh mynne mynta i don bad ka ïing ka sem. Nga sngew ruh ïa PPC jong ka Laimer South District ba la wan bad ba la don ti ha kane ka jingpynkhreh. Te ka jingsngew bakhraw ïa kane ka sub district jong ka Sadar Mylliem, ka jingïalam jong i catechist, ïalam jong i chairman secretary jong ka PPC jong ka Sadar Mylliem. Ki la wan ruh nyngkong ban pynkhreh, la wan ha ïing ha sem ban kylli ka jingdonkam jong ngi, khamtam kane ka jingpynkhreh kane ka sngi. Bad kumjuh ruh ka jingpynlong jong ki, ka jingduwai, ki novena. Namar ba ha ka liang ka met ngi lah ban kyrshan, ha ka liang ka mynsiem kiei ba ngi donkam, khamtam ka jingpynkhreh jong ngi ban pdiang ïa kine ki sakramen. Te khublei shibun ïa i Father ba don hangtei, Father Festus, Father Glorious Imleh, iwei Father, khublei ïa ki ba la wan ban don bynta lem ha kane ka janmiet. Te nga sngew ïa ka balang shnong, balang bapher bapher, ka Lum Mawbah jong kane ka Sadar Mylliem Sub District ba la wan ha ïing ban duwai. Sngew ruh ïa ki Salesian Cooperators ba la wan ban don lang ban duwai lang na bynta jong nga, ïa ka Vocation Commission jong ka. Ha ka jingïalang bah ba 10, ne ka 10th General Chapter jong ki Sister jong ka seng Missionary, Sisters of Mary Help of Christians, kaba long ha Guwahati, ban ïathir ïa ki kam mission jong ka seng, bad ruh ban jied kyrpang eh da ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid ïa ki nongïalam jong ka seng. Ha kane ka kynti, da ka jingkyrkhu jong U Blei bad da ka jingbtin lynti u nongseng jong ki, u shakri U Blei, u Bishop Ferrando, kitei ki nongshim bynta ha katei ka jingïalang bah ki la jied ïa i Sister Christine Mynsong ban long i Superior General ne i nongïalam ba ha khlieh duh jong ka seng. I Sister Christine Mynsong in bujli ïa i Sister Philomena Matthew, iba la bat ïa katei ka kam mynta la 12 snem. Kum ban shu pyntip sha ki nongpeit ka DBMN TV, I Sister Christine Mynsong i dei na Parish Umden bad in dei i Superior General ba san jong ka seng naduh ba la jied i Sister Mary Rose Thapa ha u snem 1970, bud sa i Sister Elizabeth Pakumala ha u snem 1988, i Sister Mary Thadavanal bad i Sister Philomena Matthew. Hashwa jong kine i Sister Lugina Saleta FMA i la dei i Mother General jong ka seng. Ha ryngkat bad i Sister Christine, kine ki sister kin don ryngkat ha ka kam pynïaid ïa ka seng MSMHC. I Sister Mary Thadavanal kum i Assistant General, Sister Cicely Cherian kum i Counsellor for Formation, Sister Bridget Diengdoh, Counsellor for Evangelization, Sister Catherine Joseph, Counsellor for Education, Sister Liza Elavunkal, Counsellor for Social Apostolate, bad i Sister Daisy Jacob kum i Economer General. La seng ïa katei ka seng ki sister da u shakri jong U Blei u Bishop Ferrando ha u snem 1942. Ïa kane ka jingpynbna la phah da i Sister Philomena Matthew. Ha ka kyrwoh ba la pynmih da u Archbishop, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2024, u la ong ba da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ruh da ka jingangnud ba skhem jong ka jylla niam bah ban kham pynjanai ïa ka jingsumar ïa ki para bangeit ha ka balang bad ruh ban pynkham bha ïa ka jingshakri Blei hapdeng ki para bangeit ha ka jingim mynsiem jong ki, la pynkha ïa ka Parish Mawnianglah na ka Parish Upper Shillong. Utei u nongïalam ba khlieh duh jong ka jylla niam bah u la ong ruh ba katei ka rai ka dei ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka Council jong ka jylla niam bah, u Parish Priest jong ka Upper Shillong bad ki rangbah balang. U la kyrpad ïa ki para bangeit ban duwai na ka bynta katei ka parish ba thymmai. Bad da kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ bad ngi kyrpad ïa phi ba lada don ki khubor kiba jia ha ki parish ne ki shnong jong phi ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number uba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin dang lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Mona Lisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. In a jubilant celebration at Don Bosco Provincial House, Hyderabad, on January 24th, the Salesian priests gathered to honor the remarkable milestones achieved by several members. The event marked the Diamond Jubilee of the religious profession of Father Kote Karote Joseph, Father Kudiyi Ripple James, and Father M. Prayal Matthew. In addition, the Golden Jubilee of the religious profession of Brother Charles Dias, Father Conan Nickel Jose, Father Vadake Passerel George, and Father Paro Karan Jose were celebrated. Father Madanu Rayappa marked his Silver Jubilee of priestly ordination. Father Godu Gunnuru Chinnappa, Father Pasala Bhaskar, Father Govindu Joseph, Father Yeruva Pradeep, and Father Salagala Rajesh celebrated their Silver Jubilee of religious profession. The Association of Salesian Cooperators in Panama have organized a day of recollection under the theme, "With Don Bosco, We Are Family," which took place at the Don Bosco Basilica in Panama City. The event, conceived as a preamble to the beginning of the novena to Saint John Bosco, took place on Sunday, 21st January, under the direction of Salesians Miguel Torres and Father Manolo Perez, both from the Salesian Center for Ongoing Formation of America, based in Quito, Ecuador. The Day of Recollection, which was attended by members of various groups of the Salesian family, leaders of the Salesian Youth Movement, and leaders of the Oratory, took place in an atmosphere of joy and spirituality. In addition, there was a moment of recollection before Don Bosco's casket, which, with the participants called to reflect on the question, "How did Don Bosco find me?" The day also included other moments of reflection on Salesian identity, the Salesian family, and Mama Margaret. Finally, after Eucharistic adoration, the participants shared what the experience of his Recollection Day was like for them. On the afternoon of 20th January, the Don Bosco community of Juan Hiep organized the Fair Day, a meeting between young people from the parishes and the Salesian community on the theme, "The Dream Makes Us Dream." Around 710 people attended the event, including many young people and children. The Fair Day opened with a mass celebrated by Father Barnaba Li An Phong, Superior of the Salesian Inspectorate of Vietnam, VIE. At the end, the participants took place in games and activities and visited the various stands present, including the Laudato Si one, opened with the aim of educating children about environmental protection awareness. The day was also enriched by a quiz game with questions about Don Bosco to introduce the children to the life and charisma of Don Bosco. The Salesians of Saint John Bosco Province of Zagreb, Croatia, CRO, celebrated Province Day on the feast of Saint Francis de Sales, 24th January. About 60 Salesians from various communities from Croatia, Bosnia and Herzegovina, and Germany gathered for the occasion. The event began with Teres, which was followed by the greeting of Provincial Father Tihomir Sutalo and the presentation of the program. Father Tomislav Lukac presented the Rector Major Strenna 2024, published these days in Croatian, indicating the main points. Father Pejo briefly presented the Croatian edition of the document, the parish and the shrine entrusted to the Salesians. The President of the Parliament of Navarre, Unai Hualde, inaugurated the La Vida en una Maleta, Life in a Suitcase exhibition in recent days. A collection of photographs coordinated by the Salesian Mission Office, Madrid, Misiones Salesianas, and under the direction of Edu Leon, the exhibition brings the viewer into the reality of millions of people, especially children and women fleeing the war in Ukraine. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network, ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba saw jong u bnai Kyllalyngkot 2024. Ki mat ba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: 10 ngut ïoh lyngdoh ba thymmai ka Balang Katholik Shillong. Ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei ka jingduwai. Da ka jingshongshit rakhe Jubilee ka Balang Katholik Lamin. Bad shoh mynsiem ka Mass ainguh banyngkong jong i Father Anthony Kharbuki ha Mawphlang. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD, Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, ha ka jingleh niam ba shongkun bad ba shongblei kaba la sdang ha ka por 1 baje nohsngi ha ka 20 tarik Kyllalyngkot, ha ïing mane Bah Laitumkhrah, u la pynkyntang lyngdoh sohblei ba thymmai 10 ngut ki rangkynsai jong ka Balang Katholik. Ka ïing mane Bah Laitumkhrah ka la shlei mam da ki paid riewngeit Katholik kiba la wan na kylleng ki shnong, ki phadar, ki sister bad ki bahaïing hasem jong ki 10 ngut ki dikon kiba la rai kut ban aiti ïa lade shi jingim na ka bynta ki kam shakri ïa U Blei bad ïa ka Balang ha kane ka sngi. Reverend Father Richard Majaw, Vicar General, Shillong Archdiocese, u la ïeng sakhi bad aiti kine ki 10 ngut ki dikon ha khmat u Lyngdoh Sad ba ki la long kiba bit dor ban pynkyntang lyngdoh sohblei ïa ki. Na ki 10 ngut ki lyngdoh sohblei ba thymmai, ka seng riewniam Salesian u Don Bosco SDB ka la ïoh hynñiew ngut, katba ka Shillong Archdiocese ka la ïoh lai ngut. Ki hynñiew ngut na ka seng riewniam Salesian ki long Reverend Father Anthony Kharbuki na Marbisu, Phadar Albert Tron Mawa na Upper Shillong, Phadar Kambor Singh Sun na Marbisu, Phadar Khlaiñbor Wajri na Pynthor Umkhrah, Phadar Reuben Lyngdoh na Nongthymmai, Phadar Saulus Kharpran na Mawlai, bad Phadar Synshar Kharsyntiew na Mairang. Katba ki lyngdoh sohblei na ka bynta ka Shillong Archdiocese ki long Reverend Father Felix Aiban Kleiñ na Nongpoh, Phadar Kynsai Kurbah na Mawbri, bad Reverend Father Lamphrang Lyngkan Dkhar na Umkadhor. khublei khublei bad ïaroh ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kyrpang eh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban long ki lyngdoh sha U Blei ha ka balang ka Katholik. Ka Salm lynnong ba 116, ka dkhot 12 ka ong: Ngan siew kylliang aïu ïa U Trai, namar ka jingleh sbun jong u ïa nga. Ha kaba nyngkong ngi ainguh bad ngi pyndon burom ïa U Blei uba dap da ka jingïeit sbun ïa ngi, uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi barabor ha ka lynti jong ka jingim jong ngi. Ngin duwai ruh ba un nang ai bor ïa ngi ba ngin lah ban trei shitrhem ha ka hima jong u. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Lyngdoh Sat ba don burom jong ngi, i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la ju kyrshan ai mynsiem ïa ngi barabor bad kyrpang eh mynta ka sngi, ba la pynkyntang ïa ngi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi Lyngdoh Sat na ka bynta kane ka jingsibun bad ka jingleh bha jong phi ïa ngi. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor ka ktien ban sharai ïa u paid ba ïar jong U Blei ha kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Reverend Father Richard Majar, Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong, bad i Father Paul Alfondro Lyngdoh, Provincial jong ka Shillong Province, Reverend Father Viraj Mara, ba mihkhmat ïa u Provincial jong ka Sri Lanka Province, bad baroh ki Council members kiba la ïa kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ai mynsiem ïa ngi. Ïa ki formators baroh la ïarap ïa ngi ha ka jingpynkhreh long lyngdoh sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ka mission jong phi. Ma nga ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Joshua 4:15. Ngi dap ruh da ka jingïeit, ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei shibun eh ïa phi mei pa, hynmen para, kiba ha ïing ha sem, ki kur ki kha baroh, na ka bynta ka jingkyrkhu bad ki mat babha ba phi la ai ïa ngi. Ki jingleh bha, ki jingai mynsiem, ki jingkyrshan, ki jingdon ryngkat jong phi ha ka jingim jong ngi, ki long da shisha ki mawsiang kiba skhem na ka bynta ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki kam, ki jingthmu babha jong phi. Ka dorbar pyllun ba 17 jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Nongstoiñ Diocese ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kyrpang da kaba buh ruh ïa ka phang pdeng kaba ong, Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kaba la pynshong nongrim ruh na ka jutang bathymmai lyngba ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 48. Ïa katei ka jingïaseng ïa kaba la ïoh ban pynkut noh ha ka sngi U Trai la sdang naduh ka sngi Thohdieng jong ka taïew bad la pynlong ha Mary Help of Christians Parish Mawthong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Jashiar, South West Khasi Hills District. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingtyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid da u Most Reverend Wilbert Marwein, u Lyngdoh Sad ka Jylla Niam Nongstoiñ, ryngkat ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, u Father Sylvester Nongsiej, Parish Priest ka Mawthong Parish, u Father Eugene Thyrniang, uba dei u Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ. La wan ban don bynta lang da ka Kong Dorabel Kharkongor, President ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ, ka Kong Memorial Syiem Sad, General Secretary ka Synjuk, bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha ka nohphai sngi, u Father Remiki Niangti kum u kongsan u la ïoh ban sam jingmut lem sha ki longkmie da kaba phai sha ka jingim jong ka Hannah, ka kmie u Samuel. Ba kumno ka Hannah ka ïaineh ha ka jingduwai, ka jingïaishah bad ka jingriewblei ka jong ka. Bad kine baroh ki la pynlong ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ka da u khun shynrang u Samuel, uba la long ruh u nongïathuhlypa. Kumta ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei tang da ka jingduwai. Namar kata, to long phi ki longkmie kiba duwai, la ong utei u lyngdoh. la thok ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea, bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut, bad to ngeit ïa ka gospel. To kylla kaba mut, bad to ngeit ha ka gospel. Kine ki kyntien jong U Jisu. Ki kren shaphang ka por, ki kren shaphang ka ïa, ba ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot. Ka long kaba ngim lah ban neh shi junom. Te kane ka daw kein u kren ïa ngi na ka bynta kane shaphang ka por, shaphang ka rta ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong kane ka pyrthei, shaphang ka jingduh noh, ka jingjah rngai jong ka jingim jong kane ka pyrthei. U kren ïa kata shaphang ka por bad ka ïa. Ba U Blei, ba kane ka por ka ïa kam ap ïano ïano. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Ka jingjynjar, ka jingshitom kan ym ap ïano ïano. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw U Jisu u kren shuh shuh halor jong kane ba ka ïa kaba biang ka la poi. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingpynbiang ïa lade. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingim ba ngi ïai pynthymmai ha ka jingïaleh jong ngi ba man ka sngi. Ko longkmie ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit. To ngin puson bad ngin duriap ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kaba neh shi junom. Ka por ka ïa bad U Blei kam don. Ka por ka ïa na ka bynta U Blei ka long 1000 snem ka long mynta, ong ka jingthoh. Mynta ka long 1000 snem. Kam don kut, ym don sam ha ka jingïadei bad ngi bad U Blei. Hynrei ka por ka ïa jong ka jingim met jong ngi ka don na ka bynta jong ngi, ngim lah ban ïoh. Ynda ka la leit, ka la leit, ngim lah ban phai. Na kata ka daw U Jisu u khot ïa ngi na ka bynta kane. Bad haba u khot ïa ki synran jong u, u la khot ïa u Simon, ïa u Andreas u para jong u. Bad u la ong ïa ki, ale bud ïa nga. Ale bud ïa nga. Ko hynmen ko para ba ïeit, U Jisu u ïai khot ïa ngi, ale bud ïa nga. Ngin bud ïa u ha ka lynti jong u, ha ka lynti kaba ma u ïalam ïa ngi shano, sha ka jingkmen. Un ïalam ïa ngi sha kata kaba wat lada ngi sngewsih ngin im kum ki bym sngewsih. Wat lada ngi ïam ngi im ki bym ïam. Un ïalam ïa ngi sha kane ka lynti. U ïalam ïa ngi sha kata ka jingkmen kaba shisha. Namar kane ka pyrthei kaba ma ngi ngi khuslai, lada phi ym mad kano kano ka jingkhuslai, phi im ha ka jingkhuslai. Ong Paulus bakhuid, kato ka jingkhuslai kan ym ai ei ei jingmyntoi ïa phi. Ei kaba la dep ka la dep, ei kaba la ïaid ka la ïaid. Lada ngi shong ha ka jingkhuslai kan ym ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ngi. Hynrei dei ban sdang thymmai. Kane kein ka dei kata ka jingkylla ba kiei kiei kiba ngi don ngi dei ban bud ïa U Jisu. U Jisu u sdang ïa ka jingim kaba thymmai na ka bynta ïa lade bad na ka bynta jong ngi. Te ki khun jong u Sebedi, u Simon bad u Andreas u para jong u, kine ki la leit bud ïa U Jisu. U Jakob, ki la bud ïa U Jisu bad ki la leh aïu? Ki la ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka ïing ka sem bad ki la leit ban bud ïa U Jisu. Ki la ïehnoh. Ka jingkhot jong U Jisu ka long na ka bynta ki briew baroh. Ba kane ka jingïehnoh ka long na ka bynta jong ngi kiba ma ngi ngi shah khring ha kane ka pyrthei. Teng teng ki don ki jingkhring kiba sniew kiba ngim lah ban ïehnoh. Ki don ki jingmlien kiba sniew ba ngim lah ban ïehnoh, ngi ong ngi shem jingeh ïa kata. Ngi don ki jinglong ki jong ngi kiba ma ngi ngi shem jingeh ban ïehnoh. Ngi don ka ïing ka sem, ngi don ki jingdon jingem, ngi don kine kitai, ngi ong ngim lah ban ïehnoh ïa kine. Hynrei kine ki apostol jong U Jisu, Jakob bad u Ïoannis, u Simon, u Andreas, ki la leit, ki la bud, ki la ïehnoh ïa u kpa. Kane ka pyni, ko hynmen ko para ba ïeit, ba kano kano kaba ngi sngewtynnat ngi dei ban ïehnoh. haba ngi buh ïa U Blei. Kano kano kata kaba khring ïa ngi sha ka jingkmen ha kane ka pyrthei, ngi dei ban ïeh ïa ka bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Ki paid riewngeit ka Balang Katholik Lamin ki la sdang ban rakhe ar snem lynter ïa ka jinglehkmen Jubilee 125 snem jong ka Balang ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da ka Mass bakhuid ba la pynshit rhem mynsiem da ki Lyngdoh Sohblei, Phadar Martin Shylla, Vicar General ka Jowai Diocese, Phadar Sabu Francis, Provincial MSFS, Father Firstar Shylla, Parish Priest, bad Father Jacob, Assistant Parish Priest. Ki samla na shnong Lamin ki la rwai choir da ki sur kiba la pynlung bad pynum mynsiem ïa ki paid riewngeit ha baroh shi lynter ki jingleh niam. Ka lympung ïingmane ka la shlei mam da ki paid riewngeit kiba la wan na ki shnong sawdong ka thaiñ Ri War Jaintia, wat na ki shnong sha shiliang Umngot. Ki sister, ki brother, ki catechist bad ki rangbah balang ki la ïasnoh kti lang kawei ha ka jingrwai bad jingduwai ha kane ka jingleh niam ba myllung mynsiem. Shuwa ban sdang ki jingleh niam ha kane ka sngi, u Bah Lahkmen Rymbui, MLA, u la long u kongsan, ryngkat bad u Bah Barnabas Nangbah, u symbud kongsan, ki la kyntiew suiñ ban pynher ïa ka lama Jubilee ba la sakhi da u Bah Henry Manar, President ka Synjuk Seng Rangbah Jowai Diocese, bad ki rangbah nongïalam na kane ka thaiñ. Ha ka nohphai sngi la pynbud da ka jingmane sakramen ba la pynïaid da u Reverend Father Firstar Shylla bad pynkut da ka cultural program kiba kynthup ïa ka jingrwai, ka jingshad bad jingkren ai mynsiem da ki rangbah ba la khot sngewbha ha kane ka sngi. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, ka Balang Katholik Mawphlang ka la sakhi ïa ka sngi kaba kmen ha kaba i Father Anthony Kharbuki SDB i la ïoh ban kñia nyngkong ïa ka Mass ainguh ba la sdang ha ka por 10:30 mynstep. La pynshongkun bad pynshoh mynsiem shuh shuh ïa kane ka Mass bakhuid da ki jingrwai na ka Eucharist Symphonic Choir Mawphlang. Ki paid riewngeit na ki sub district bapher bapher ki la wan ban don bynta lang ha ka Mass ainguh jong i Phadar Anthony Kharbuki kaba la wanrah ïa ka jingïatylli bad pyni ruh ïa kajuh ka jingngeit. I Phadar Anthony ha ka jingkren jong i, i la kren halor ka jingkhot jong U Blei ba la pynshong nongrim ruh na ka jingpule ha katei ka sngi. I la ïathuh ruh ïa ka jingïaid lynti jong i ha ka jingim mission haduh ka khyllipmat ba la pynkyntang ïa i. Kane ka Mass ainguh bakhuid ka long kaba jop ha ka jingsynran lang da hynñiew ngut ki Phadar Salesian. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa kine ki hynñiew ngut ki Phadar kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingdon bynta lem jong ki. I Phadar Anthony i la ai ka jingkhublei ïa baroh kiba la kyrshan ïa i ban pynlong ïa kane ka sngi kaba kmen. Ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi la don ka jingmane sakramen ba la ïalam da i Phadar Anthony, bud sa ki program bapher bapher na ki balang shnong, sub district, ki seng riewniam, ki bahaïing hasem, kiba la pynkmen shikatdei eh ïa i Phadar Anthony. U Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad ïa u Andreas, u para jong u Simon, ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Mynta ngin tyrwa ha U Blei Trai Kynrad jong ngi ïa ka jingduwai ki riewngeit, Ngi kyrpad kyrpon ïa u ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi, jingdonkam jong ka balang bad ka jingdonkam jong ka ri bad ka Ka Mass banyngkong ba la pynmynta ha Mawtawar ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da u Reverend Father Saulus Kharpran SDB, u Sohblei uba 21 na Mawlai Parish, ba la shah pynkyntang ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha u Lyngdoh Sad u Most Reverend Victor Lyngdoh ha ïing mane bah Laitumkhrah, ka long kaba shoh mynsiem na ka bynta ki paid riewngeit Katholik jong ka shnong Mawtawar bad ka Mawlai Parish baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam, u Phadar bathymmai u la pharia bad kren ïa ka ktien jong U Blei, ha kaba u la pynkynmaw ïa ki kyntien jong U Jisu uba la ong, "Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut." Une u Lyngdoh u la shim ïa kine ki kyntien kum ki ktien phira ha ka jingim jong u. Phadar Saulus u dei u khun jong Bah Dinus Marbaniang ba la khlad noh bad ka Kong Christina Kharpran, kiba shong ba sah ha dong Mawtnum, Mawtawar. Kane ka longïing ka don phra ngut ki khun, lai ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. La kha ïa u Phadar Saulus ha ka 20 tarik bnai Jymmang u snem 1990. Lai ngut ki hynmen kynthei ki wan ha shuwa jong u bad u dei u khun shynrang banyngkong. Ka hynmen jong u, ka Restitula Kharpran, ka la long ka sister ha ka seng riewniam FMA. Ha ka por nohsngi, la pynbud da ka procession Eucharist bakhuid, ba la pynlong mynsiem ïa ki paid riewngeit da ka jingduwai lamphrang da u Phadar bathymmai ha kane ka jingleh niam. Ha kane ka sngi, la pynlong ruh ïa ka jingleh burom ïa une u Phadar bathymmai da ki paid riewngeit ka Parish Mawlai, kiba kynthup ïa ki seng samla, ki seng rangbah bad ki seng longkmie. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ynda la thep ha thok ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea, bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jang. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad u Andreas, u para jong u Simon, bad ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki long ki nongtong dohkha. U Jisu u la ong ha ki, ale bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta hi ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham ha khmat bad u la ïohi ïa u Jakob, u khun jong u Zebedi, bad ïa u Ïoannis, u para jong u, kiba la don ha ka lieng jong ki bad ki dang ïasyrdep ïa ki jar. Bad mar kumta hi u la khot ïa ki, te ki la ïehnoh ïa la u kpa jong ki u Zebedi ha la ka lieng bad ki nongbylla, bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Shuwa jong ka jingkhot, kumba da ha por dang rit nga la don, ngi jai leh kai barabor ha ïing shipara ban kñia mass, ong ma, da biskit lane da u ruti nga jai leh kai. Te ine i bibi ruh, i sister mynta mo, me i ruh i jai shim bynta ta ka mass kaba nga jai kñia por dang rit. Ha kata por ngam pat sngewthuh ban ong ka mut aïu ban long lyngdoh. Ngam pat sngewthuh ei ei, nga shu leh ruma mo kumto, shu i ba ha ïing mane ba ki lyngdoh ki kñia mass. Te nga shu bud tneng ba ong kiwei mo. Te dei ynda nga la poi ha ka klas 7. Ka don ka por ba ha ka skul jong ngi ha Mawkhar, Father Pascal Lyngdoh u conduct ïa kata ka vocation camp ba ki ong. Te nga la ïohi ïa ka notice ba la thoh hato phi lah ban wan na ka bynta ka vocation camp, general vocation camp, kaba dei saw sngi. Te nga la ong ha i mei, ko mei, long ne em ba ngan leit na ka bynta kane ka vocation camp? Bad kawei ruh nga thrang te ban sah ha Savio Generate. Te i mei kumta hi, kumba ju mlien barabor ban lum ïa ki khun halor ka pneh, ban ïa shong lang ha ka dpei, ban ïa sah ding. Ju mlien ban ïathuh khana ïa ngi shaphang ki por ka jingpor samla jong ngi bad ka por ka jingeh ka jong ngi kaba i shem. Kumta hi la kylli ïa nga lai sien lai wat. I la ong, hato me kwah shisha ban pynkhreh ïalade ban leit long riewniam? Nga ong, hooid mei, ngan leit ngan pyrshang, kane ka vocation camp ka don mynta. Te sa shisien i kylli lai sien lai wat, kumba U Blei u khot ïa une u Samuel lai sien lai wat. Nga ruh ha kata kajuh ka por, kajuh ka rukom, nga la jubab ïa i mei ba ngan leit. Kumta i mei bad i pa da ka jingsbun mynsiem i la ong, khie leit khun, pyrshang. Te nga la leit sha kata ka vocation camp saw sngi. Ha ka jingshisha ngam ju kwah ban jngai na la ïing na la i mei i pa. Namar nga ju don beit ka jingtieng ba ban jngai na i mei i pa kam long mo ka jinglong khynnah ta ka por. Hynrei ngam tip da kumno ha kata ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga lah ban sah saw sngi khlem don jingtieng lane khlem don jingkwah ban wan noh sha ïing. Te ynda la dep nangta, ynda la wan sha ïing, la dep ïa kata ka vocation camp, nga la wan sha ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka dei ka sngi nyngkong ba sdang ka sngi U Blei. Te i mei i la ong, balei khun phi wan noh, phi la dei ban leit skul syndon mo, namar ka dei ha skul jong ngi mo. Hynrei Ong i mei em, nga kwah wan sha ïing namar nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba la jia ha kane ka vocation camp. Te nga la share, nga la ïathuh ïa i mei kaei kaba la jia, kaba nga da sngewtynnat haduh katta katta. Ngi ïashem shibun ki paralok bad kaba kyrpang ki wan na bapher na pher na bun ki jaka, ba ki seng bapher bapher ki wan ban pyntip ïa ngi shaphang ka seng ka jong ki khnang ba ngin jied. Bad kaba nga sngewtynnat eh ha kata ka por vocation camp ka long ba ha ka dien, ha ka sngi kaba khatduh u Lyngdoh u ktah ïa ki khlieh jong ngi iwei pa iwei ba ai jingkyrkhu. Te ynda la dep kane ka vocation camp, te kumta ka la ïaid ki sngi ki ïa, nga tharai kato ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga namut la kut. Mo, nga namut la kut, tharai ngam poi shuh shano shano ruh. Hynrei ha kawei ka sngi pat kaba ngam poi pyrkhat, la wan uwei u rangbah uba ngi khot ïeit u Nyi, u Nyi Robertus Mawlong, tharai ka jai, ba ngi khot ïeit i Nyi. I la wan i ong ïa nga, Bah Lus, phi la dei ban leit sa kawei ka vocation camp sha Nongpoh. Dei da ka mynsiem kaba kmen nga la ïathuh sha ïing ïa i mei i pa. Te ma ki bad da ka jingsngur mynsiem ki la leit buh ïa nga sha Nongpoh. Kata ka dei 2005 ha u December naduh 21 haduh 23. Te ha kato ka vocation camp pat, kam dei shuh ka general vocation camp, ka dei tang ka vocation camp kaba dei jong ka seng jong ngi, ka seng Salesian, haba dien ba nga la jied ïa ka seng Salesian. Hato ruh nga la pyrshang kat la kat jai ban im bha, ban bud bha ïa ki jinghikai jong ki, khnang ba ngan shah jied mo, ban pyrshang ban long riewniam. Te kumta ter ter. Hadien kato pat nga la shah select, la shah jied ban leit ha Junioriat. Te ha Junioriat ka don ka vocation camp kumba khyndai sngi ei. Dei ha kato ka por kaba nga sngew kynjah marwei. Nga kwah, nga tmang ban wan noh sha ïing. Hynrei kata ka mynsiem pat kam ailad. Ynda la poi ka sngi kaba kut, i mei i pa i la wan shaw. Te hadien kato pat nga la dei ban la shah jied ban leit ban sah ha Junioriat. Ka la don ka jingartatien ha nga. Ynda nga leit sha Junioriat, ngan ym ïoh shuh ban lehkai football mo. Mynshuwa nga jait mlien ban lehkai football hangne ka madan naduh dang rit. Ngan ym ïoh shuh ban ïalehkai bad ki paralok. Ngan ym ïoh shuh ban shang ban leh ki kam kiba nga kwah kum khynnah. Kata ka jingartatien. Hynrei nga la puson bha bad dei da ka jingsbun mynsiem jong i mei. Ki la ong, khie khun, khie leit, ngin kyrshan ïa phi bad leh tang eh. Ka khmat dang kynmaw haduh kat mynta ki kyntien kiba i mei i pa i ong ïa nga, to long barabor uba sngewrit bad uba kohnguh. Ki dei ki kyntien kiba ïa pasiaw barabor ha ki shkor ka jong nga. Wat la nga shem ka jingeh ha ki lynti haduh mynta ruh, ki dei kine ki kyntien kiba i mei i pa pasiaw ha nga, i ong, to long barabor uba kohnguh bad uba sngewrit. Namar ka jingsngewrit kan poi sha ka jingkhraw ïa phi bad ïa uno uno uba sngewrit. Te kumta hi ka la ïaid ka jingim ka jong nga, ka jingpynkhreh ha Junioriat bad kumta ter ter kumba phi la ïohsngew mynne. Lyngba kane ka jingïathuhkhana, kane short story ka jong nga, nga lah ban ong ba, hynmen ka para, ko samla ma phi hangne ba don, kiba dang don ka por ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shah shkor ïa ka jingkhot jong u. U Blei u khot ha bun ki rukom. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Ym tang ïa u khunlung, ym tang ïa u rangbah, ym tang ïa kiba la samla, hynrei u khot ïa iwei pa iwei. Peit kum ïa u Abraham, ha ka jinglong tymmen jong u, U Blei u la khot ban leit sha kawei ka ri. Bad ka kular kaba U Blei u buh ha khmat jong u ba ka ïing ka sem jong u kin ïoh ka jingkyrkhu. Ym tang ka ïing ka sem, hynrei ka nongbah, ka shnong ka thaw kaba u im kan ïoh ka jingkyrkhu. Ka imlang ka sahlang. Bad un sa long ruh u kpa jong ki babun. Bad U Blei ruh um khot tang ïa u Abraham lane tang ha ki jinglong tymmen, hynrei u khot ruh ïa u khynnah kumba ngi tip u Samuel. Lyngba kine ki nuksa kiba ngi la ïohsngew na ka ktien jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Bad kaba kyrpang ka long u khot ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ban im hok. Kumba mynne nga la ong ïa phi, kumno ban im hok? Ban im hok dei ban duwai, ban tip ïa U Blei, ban don bad U Blei, bad ban shakri ïa U Blei. Kata kaba kyrpang. La ngi leh kano kano ka kam, lada kaba rit ne kaba heh, lada ngi don kata ka jingmut ba kane ka kam kaba nga leh ka dei ba nga shakri ïa U Blei, U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. Lada dei ki kmie ki kpa kiba peit bha ïa ki khun ki kti, U Blei un ai ïa phi ka jingkyrkhu. Sngewsih ban ïohsngew ba don ki longïing longsem ba don sa tang i kmie, u kpa la phet na ka daw ka jingbuaid, na ka daw ki bun ki jingjia bapher bapher. Lane ka kmie kam peit shuh ïa ki khun, ka la leit pat bad uwei u briew. Don sa tang u kpa, u kpa leh ïa u. Te ko hynmen ko para, kane ka jingkhot jong U Blei ka long kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ban im khuid lyngba ki kam kiba ngi leh ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Bad khyndiat nga lah ban ïathuh ha phi ïa kane ka jingktien im sngi kaba la im, phi la ïohi hajrong. Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut, kaba la shim na u prophet Jeremiah, ka lynnong 31, dkhot kaba 3. Balei nga la jied da kane, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut? Kumba nga la ong, la ïathuh ïa phi mynne, nga la shem ha katu ka jingpang kaba nga la don da u khñiang baroh shi rynïeng. Dei U Blei u ïeit, ta ka daw u khot ïa nga. Katu ka dei kawei ka nuksa. Kat haduh mynta ngam don shuh kata ka jingpang da u khñiang ha ka met ka jong nga. Dei ka jingïeit jong U Blei. Bad shibun ruh ki jingshem kiba la shem. Nga ïathuh ïa phi, nga la shem kumba san ne hynriew sien kaba ong ka jingaccident ba ong mo. Ha ka por dang rit nga la kum nguid ïa uta u marbul. Ha kata ka por nga dang kynmaw ki ïathuh ki hynmen jong nga ba la ba don noh i pa khynnah, i para khadduh jong i pa, la ba don noh ma i. Nga la sngewkut hangne ryndang, ym lah shuh ban ring mynsiem. Da ka bor Blei, i don i pa khynnah, da ka i rah ïa nga da khongpong bad i thap ha kata ka por u mih uta u marbul. Katu ruh ka dei kawei kaba U Blei u la ïeit, u la jied kyrpang. Bad kumta ki bun ki jingjia kiba nga shem. Kum ha ki jingaccident kaba ong ïa phi, ngam lah ban jer kawei pa kawei. Ka long kaba jrong. Kine baroh nga kheiñ ba ka dei ka jingïeit kaba kyrpang jong U Blei ïa nga. U la jied ïa nga ban long uta u lyngdoh, ban long uta u shakri na ka bynta kiba bun. Kaei pat kaba nga kwah ban kyntu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, kumba U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingkhuid. To ngin pyrshang ban im khuid, ban leh ki kam ki jam ki jong ngi na ka bynta ka burom jong u, ban aiti ki kam kiba ngi leh, aiti ha U Blei ba kin long ka jingduwai bad kin long kita ka jingtyrwa kaba ngi ai U Blei. Wat lada ngim ïoh por ban duwai naduh mynstep haduh ban da miet, hynrei ai ba ka jingtrei jong ngi, la ha ka synshar ne ka khadar, la ha ka jingpeit ïa ki khun ne ki kti, la ha ka pule ne ka puthi, ai ba kine kin long ki jingtyrwa, ki jingduwai ha khmat jong U Blei. U Blei un sa kyrkhu ïa ngi. Bad nga kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa ban long kiba sbun. Ka mut kumno ban long kiba sbun? Ban long kiba sbun, ban pynshlur ïa ki khun jong phi ban pyrshang ban pule riewniam, lane ban leh shibun ki jingpule kiba ha ka jingstad pyrthei mynta ngi shem shibun jait ki jingpule. Pynshlur ïa ki, ai mynsiem ïa ki. Wat ong ba, oh, nga don tang kawei khun kynthei, ym long ban phah ban long riewniam. Nga don tang kawei khun shynrang, ym long. Peit u Abraham, peit kano sa u Abraham kumno. U don tang uwei u khun uba U Blei u ai, kata ruh ha ka por kaba la dier por kumba ong noh. Hynrei shisien kyntu U Blei, ko Abraham, me hap ban leh ka jingkñia. U Abraham u la shim ïa la u khun u Isak ban rah ban ai jingkñia. Kane ka dei ka nuksa na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa ban long kiba sbun ban aiti. Lada ki khun ki kti jong phi ki ong, ko mei ko pa, shah seh nga ban leit pyrshang, shah seh ban leit pyrshang, phi dei ban long kiba sbun ban aiti ïa la ki khun. Phi dei ban long kiba sbun namar kynmaw, lada phi aiti ha U Blei ïa u khun lane ka khun jong phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi. Ar shah lai shah. Ngam dei ba thok, kylli ïa kine ki kpa mynsiem kiba don lang bad nga hangne, kumno ki shem ha ka ïing ka sem ka jong ki. Dei ka jingaiti jong i mei i pa bad ka jingaiti ka jong ki ïa la ka jingim ba ki ïoh ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ïing ha sem. Bad nga ruh nga la shem ïa kata haduh mynta. Ym dei ba nga thok. U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u kwah ïa ngi ban tip ïa u, ban don bad u, bad ban shakri ïa u. To ngin ïa shim bynta ha kane ka jingkñia ka khriam da kaba riewblei, da kaba pyndem ïa lade ban duwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem eh, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Barabor ngi jai duwai na ka bynta ka jingsuk ka pyrthei. Hato ngi ju duwai ne em na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lajong? Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lade. Ynda ngi ïoh jingsuk ha lade, ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem, ka jingsuk kan wan ha imlang sahlang, ka jingsuk kan sa wan ha ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngin dem ha U Blei ban duwai kyrpang ha kane ka kñia ka khriam ryngkat kito ki jingthmu kiba la buh mynne. Ngin duwai ba U Blei kumba la ong ha kine ki jingpule lai tylli, ka dei ka jingkhot ka U Blei u la khot ïa ngi, la wer ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ngi duwai kyrpang ba ka jingkhot jong u kan long kaba kyrpang ba ngi ruh ngi lah ban jubab da ka jingsngur mynsiem ban lah ban shahshkor. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingleh bha jong u. Khuri ainguh ngan rah ha U Trai ïaroh kyrteng jong u. Kine ki dei ki kyntien im sngi jong u Lyngdoh Thymmai u Phadar Khlaiñbor Warjri SDB. La shah pynkyntang ïa u ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024 ha ïing mane bah Laitumkhrah da u Lyngdoh Sad u Victor Lyngdoh jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024 kaba dei ka sngi kaba bud, u la pynlong ïa ka Mass ainguh banyngkong jong u ha Pynthor Umkhrah Parish, ba la wan ban shim bynta lang da u Reverend Father Lawrence Pohkseh, Parish Priest, u Phadar Patriarch ba dei Phadar Synrop, ka kmie jong u Lyngdoh i Kong Otrian Warjri, ki paid riewngeit, ki bahaïing hasem. Haba pharia ïa ka ktien U Blei, u la batai ba kumno u Jonah u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ha ka sien kaba nyngkong. Kumta hi ruh U Blei u khot ïa ngi ha bun bah ki rukom. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa ki phadar, ki bahalor bad ïa u Phadar Khlaiñbor Warjri. La pynkut ïa katei ka sngi da ki kyntien sngewnguh bad kyntien khublei na u Phadar Khlaiñbor Warjri. Sien kaba nyngkong kum u Phadar bathymmai ban pynshai sha phi ïa ka gospel kaba U Trai u la ai ha ngi, ka ktien ka jong u kaba dei ka ktien kaba im bad kaba ïai kren ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ka jingpule kaba mynta ka sngi lada ngi peit na baroh lai tylli, ka wer ka khot ïa nga ïa phi sha kata ka jingkhot jong U Blei kaba long kaba phylla. U la khot ha bun bah ki rukom. U la khot sha ka jingkyntiew kurim. U la khot sha ka jinglong samla, jinglong khynnah. U la khot ban long ki nonghikai, ki doktor, ki nurse, ki nongrep. Bad u la khot ruh ban long u lyngdoh jong U Blei lane ki lyngdoh jong U Blei, ban peit, ban khmih ïa ki kam kiba U Blei u la pynbynta na ka bynta ka hima jong u ha kane ka pyrthei. Ha ka jingpule kaba nyngkong ba la shim na ka kitab jong u Jonah, ngi ïohi, lada ngi pule shuwa ka lynnong kaba nyngkong, ngin shem ba U Blei u la khot ïa u Jonah bad u la ong, to pynkhreh ban leit sha kata ka nongbah Nineveh. Ngi tip shai ba ka Nineveh ka dei ka capital jong ka Assyria, bad u Jonah u dei napoh Israel. Kine ki ri ki dei kiba ïashun bha. Hynrei U Blei u la khot ïa u ban phah sha kata ka nongbah jong ki nongshun, ban leit ïalap ïa ki ban long kiba kylla kaba mut. Na kata ka daw u Jonah ha kaba nyngkong, lada ngi pule ha ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ba u leh kumno, u phet na U Blei. U phet na U Blei bad u la leit. Hynrei U Blei u bym ju ïeh ïa u ha ka jingkhot jong u, u la wan ïalam biang ïa u ban leit sha kata ka nongbah lyngba uta u dohkha ba la nguid ïa u, ba la ïalam ïa u sha ka rud duriaw. Ha ka jingim jong nga ruh nga pyrkhat khyndiat, naduh ka por khynnah, hooid ngam kwah ban long phadar, nga kwah ban long sipai, kumba la ong i Pa San mynnin ruh. Naduh ka aim jong nga ka dei tang ban long sipai, ym dei ban long sipai jong U Khrist. Te jar ryngkat ba nga sa ïohi kine ki khynnah sub generate ne khamtam ki sa wan shane pynthor na ka procession jong ka Eucharist man la ka snem, nga sa itynnad ïa ki. U Phadar Albert T Mawa, SDB, Salesian of Don Bosco, uba la shah pynkyntang lyngdoh sohblei ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024, ha ïing mane Bah Laitumkhrah, da u Lyngdoh Sad Victor Lyngdoh, Archbishop jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka sngi kaba bud, kata ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, u la tyrwa ïa ka Mass banyngkong jong u ha Mawnianglah, Upper Shillong Parish. Ha katei ka sngi la don lang u Father Tobias Kharngap Kynta, Parish Priest, Father Genesmus, u Father Sylvanus Nongkynrih, bad kiwei ki phadar synrop, ki sister, ki brother, bad ki para bangeit na ki parish bapher bapher. Ha ka jingkren jong u Father Albert T Mawa, u la ong ba ka jingkhot jong u ban long lyngdoh bad ki jingeh kiba ïakynduh khamtam ha ka jingïaid lynti jong u kum u riewniam. Ha ka nohphai sngi, hadien ki jingkyrkhu na u Lyngdoh Bathymmai, la bud sa ki program lyngkot bad ka jingpynkup burom ïa u Lyngdoh Bathymmai na ki para bangeit jong katei ka thaiñ. La pynkut ïa katei ka sngi da ka jingkren khublei sngewnguh da u Lyngdoh Bathymmai. shaphang kata ka jingkhot jong U Blei. Ka jingkhot jong U Blei kaba pher. Ka lah ban wan ha ka ding kaba rhem, ha ka lyer kaba jur, lane ha i sur iba jai jai. Bad ka jubab ruh ka pher. Don kiba jubab hangta hangta hi. Don pat de kiba ïaid da kawei pat ka lynti. Ha ka jingpule ba nyngkong ba la shim na kitab jong u Jonah ngi ïohsngew ba kumno U Blei u la khot ïa u ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit Blei na bynta ki briew ha Nineveh. Hynrei ma u la phai dien, nyngkong u la phai dien. Um shym la treh ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit. Kum shi bynta ban peit ïa ka jingïadei hapdeng paid Israel bad paid jong ka Nineveh. Ka Nineveh ka dei ka nongbah jong ka Assyria. Bad kum ka history ka ïathuh ïa ngi ba ka Assyria ka thombor ïa u paid Israel. Ym tang ka jingthombor, hynrei ka jingring mraw. Ka don ka jingïashun hapdeng jong kine ki ar jaitbynriew. Don ka jingeh dohnud, ka jingeh mynsiem. U Jonah uba dei uwei na ki paid Israel u don ha ka jingshun, ka jingisih, ka jingbym lah ban map. Na kata ka daw u la kyrngah ban leit ban ai kata ka khubor babha sha Nineveh, hynrei u la leit na kawei pat ka lynti. Une u dei uwei na ki prophet uba pher, ha kaba um shym la kohnguh hangta hangta hi. Ong kiwei pat ki prophet ne ki apostol. Ha gospel ngi ïohsngew ba ki Seng Samla, wan. Ba dei ka Seng Samla Parish, ka Laiber Sub District, sa mihkhmat da i Chairman, lane bad i Secretary. Seng Samla hadien jong kine ki seng kynthei. Ïa ka leh ïa u. Ïa ka party. Ap shuwa pynlong. Da ki nongpynkham ryngkat da u katekis, Khamjam, Khamjam. Te hadien jong ka Pom Nohkra ngi khot ïa ka Vocation Commission jong ka Saint Paul's Parish, ïalam da i Bah Dio, Chairman, nga tharai jong kane ka commission. Mo Bah Dio. Ka jingduwai ka jong ki, ka jingtrei minot ka jong ki na ka por sha ka por, te ngi ai khublei shisha ïa kane ka seng. Ka thap kti kaba kut. Khamjam. don barabor ha ka liang kadiang, ha ka liang kamon, ha ka kyrshan. Jur kiba ha ïing ha sem, kiba kha ki khun ki kha, para marjan, ba i don barabor ha ka jingïaid lynti jong nga naduh ba nga dang rit, ngan don hapoh Lum Mawbah, naduh ba la wan shong sah hangne hapoh Mawñianglah. Kumjuh kiba na shnong hapoh Shillai, ki don barabor ryngkat bad nga. Nga sngew, jingsngew kyrpang ïa i Father Tobias, Parish Priest. Ma i, ka sien ba nyngkong ma i kynduh ïa nga ba ngan leit sah parish, ba ha ka jingpynkhreh jong nga ïa ka Diaconate Ministry, ïa ka jingkyntang lyngdoh. Katto katne sngi nga sah bad i bad long briew ba sngewtynnat, ba comic, bad i briew ba kloi ban ïarap. Te ka jingsah jong nga shi taïew ar taïew bad i, nga shem ba u long uta u briew ba sngewthuh ïa kiwei, ba ïarap lem ïa kiwei. Te khublei shibun Father ïa ka jingdon lang jong phi naduh ki sngi ba nga sah parish, tad naduh kine ki sngi, naduh kane ka khyllipmat mynta phi don lang ryngkat bad i long iba kloi ban ïarap kino kino ki por. Ta dei kaei u kongsan. Te jingsngew ruh ïa Father Synroplang, Father Silvanus bad Father Jenesmus, uba don ryngkat mynne. Father Jenes don ne bad Father Sil u la phone, u la ong ba sa duwai kyrpang. Nga sngew ïa Father James Mawar ba la don lang hangne, Father Naveen, brother, ba don lang hangne, wan ban synran ha kane ka sngi. Father Abel Star ba don hangne ryngkat bad ngi, ba ju wan mynshuwa Oratory, kine ki jaka jong ngi shane, Mawkhan, Mawñianglah. Nga sngew ïa Father Biraj ba la ym don, la leit noh, ba i la wan ban ïa khmat ïa ka province Sri Lanka. Nga sngew ruh ïa Father Henry ba la ju don barabor ha ka ïing ka sem naduh ka por ba i long kum parish priest bad naduh mynne mynta i don bad ka ïing ka sem. Nga sngew ruh ïa PPC jong ka Laimer Sub District ba la wan bad la don ti ha kane ka jingpynkhreh. Te ka jingsngew bakla ïa kane ka Sub District jong ka Sadou Mylliem, ka jingïalam jong i Catechist, ïalam jong Chairman, Secretary jong ka PPC jong ka Sadou Mylliem. Ki la wan ruh nyngkong ban pynkhreh, la wan ha ïing ha sem ban kylli ka jingdonkam jong ngi, khamtam kane ka jingpynkhreh kane ka sngi. Kumjuh ruh ka jingpynlong jong ki, ka jingduwai, ki novena. Namar ba ha ka liang ka met ngi lah ban kyrshan, ha ka liang mynsiem kiei ba ngi donkam, khamtam ka jingkhreh jong ngi ban pdiang ïa kine ki sakramen. Te khublei shibun ïa i Father ba don hangtai, Father Festus, Father Glorious Imleh, iwei Father, khublei ïa ki ba la wan ban don bynta lem ha kane ka janmiet. Te nga sngew ïa ka balang shnong, balang bapher, balang shnong bapher bapher, ka Lum Mawbah jong kane ka Sadou Mylliem Sub District ba la wan ha ïing ban duwai. Sngew ruh ïa ki Salesian Cooperators ba la wan ban don lang ban duwai lang na bynta jong nga, ïa ka Vocation Commission jong ka. Ha ka jingïalang bah ba 10 ne ka 10th General Chapter jong ki Sister jong ka seng Missionary, Sisters of Mary Help of Christians, kaba long ha Guwahati ban ïathir ïa ki kam mission jong ka seng bad ruh ban jied kyrpang eh da ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid ïa ki nongïalam jong ka seng. Ha kane ka kynti da ka jingkyrkhu jong U Blei bad da ka jingbtin lynti u nongseng jong ki u shakri U Blei, u Bishop Ferrando, kitei ki nongshim bynta ha katei ka jingïalang bah ki la jied ïa i Sister Christine Mynsong ban long i Superior General ne i nongïalam ba ha khlieh duh jong ka seng. I Sister Christine Mynsong in bujli ïa i Sister Philomena Matthew iba la bat ïa katei ka kam mynta la 12 snem. Kum ban shu pyntip sha ki nongpeit ka DBMN TV, i Sister Christine Mynsong i i dei na Parish Umden, bad in dei i Superior General ba san jong ka seng, naduh ba la jied i Sister Mary Rose Thapa ha u snem 1970, bud sa i Sister Elizabeth Pakumala ha u snem 1988, i Sister Mary Thadavanal, bad i Sister Philomena Matthew. Hashwa jong kine, i Sister Lugina Saleta FMA, i la dei i Mother General jong ka seng. Ha ryngkat bad i Sister Christine, kine ki sister kin don ryngkat ha ka kam pynïaid ïa ka seng MSMHC. I Sister Mary Thadavanal kum i Assistant General, Sister Cicely Cherian kum i Counsellor for Formation, Sister Bridget Diengdoh, Counsellor for Evangelization, Sister Catherine Joseph, Counsellor for Education, Sister Lisa Elavunkal, Counsellor for Social Apostolate, bad i Sister Daisy Jacob kum i Economer General. La seng ïa katei ka seng ki sister da u shakri jong U Blei u Bishop Ferrando ha u snem 1942. Ïa kane ka jingpynbna la phah da i Sister Philomena Matthew. Ha ka kyrwoh ba la pynmih da u Archbishop, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2024, u la ong ba da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ruh da ka jingangnud ba skhem jong ka jylla niam bah ban kham pynjanai ïa ka jingsumar ïa ki para bangeit ha ka balang bad ruh ban pynkham bha ïa ka jingshakri Blei hapdeng ki para bangeit ha ka jingim mynsiem jong ki, la pynkha ïa ka Parish Mawnianglah na ka Parish Upper Shillong. Utei u nongïalam ba khlieh duh jong ka jylla niam bah u la ong ruh ba katei ka rai ka dei ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka Council jong ka jylla niam bah, u Parish Priest jong ka Upper Shillong bad ki rangbah balang. U la kyrpad ïa ki para bangeit ban duwai na ka bynta katei ka parish ba thymmai. Bad da kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ, bad ngi kyrpad ïa phi ba lada don ki khubor kiba jia ha ki parish ne ki shnong jong phi, ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number uba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin dang lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Simona Lisa Rambai, bringing to you the Salesian news across the globe. In a jubilant celebration at Don Bosco Provincial House, Hyderabad on January 24th, the Salesian priests gathered to honor the remarkable milestones achieved by several members. The event marked the Diamond Jubilee of the religious profession of Father Kote Karote Joseph, Father Kudiyi Ripple James, and Father M. Prayal Matthew. In addition, the Golden Jubilee of the religious profession of Brother Charles Dias, Father Conan Nickel Jose, Father Vadake Passeril George, and Father Paro Karan Jose were celebrated. Father Madanu Rayappa marked his Silver Jubilee of priestly ordination. Father Godu Gunnuru Chinnappa, Father Pasala Bhaskar, Father Govindu Joseph, Father Yeruva Pradeep, and Father Salagala Rajesh celebrated their Silver Jubilee of religious profession. The Association of Salesian Cooperators in Panama have organized a day of recollection under the theme, "With Don Bosco, We Are Family," which took place at the Don Bosco Basilica in Panama City. The event, conceived as a preamble to the beginning of the novena to Saint John Bosco, took place on Sunday, 21st January, under the direction of Salesians Miguel Torres and Father Manolo Perez, both from the Salesian Center for Ongoing Formation of America, based in Quito, Ecuador. The Day of Recollection, which was attended by members of various groups of the Salesian family, leaders of the Salesian Youth Movement, and leaders of the Oratory, took place in an atmosphere of joy and spirituality. In addition, there was a moment of recollection before Don Bosco's casket, which, with the participants called to reflect on the question, "How did Don Bosco find me?" The day also included other moments of reflection on Salesian identity, the Salesian family, and Mama Margaret. Finally, after Eucharistic adoration, the participants shared what the experience of his Recollection Day was like for them. On the afternoon of 20th January, the Don Bosco community of Juan Hiep organized the Fair Day, a meeting between young people from the parishes and the Salesian community on the theme, "The Dream Makes Us Dream." Around 710 people attended the event, including many young people and children. The Fair Day opened with a mass celebrated by Father Barnaba Lee An Phong, Superior of the Salesian Inspectorate of Vietnam, VIE. At the end, the participants took place in games and activities and visited the various stands present, including the Laudato Si one, opened with the aim of educating children about environmental protection awareness. The day was also enriched by a quiz game with questions about Don Bosco to introduce the children to the life and charisma of Don Bosco. The Salesians of Saint John Bosco Province of Zagreb, Croatia, CRO, celebrated Province Day on the feast of Saint Francis de Sales, 24th January. About 60 Salesians from various communities from Croatia, Bosnia and Herzegovina, and Germany gathered for the occasion. The event began with Teres, which was followed by the greeting of Provincial Father Tihomir Sutalo and the presentation of the program. Father Tomislav Lukac presented the Rector Major's Strenna 2024, published these days in Croatian, indicating the main points. Father Pejo briefly presented the Croatian edition of the document, the parish and the shrine entrusted to the Salesians. The President of the Parliament of Navarre, Unai Hualde, inaugurated the La Vida en una Maleta, Life in a Suitcase exhibition in recent days. A collection of photographs coordinated by the Salesian Mission Office, Madrid, Misiones Salesianas, and under the direction of Edu Leon, the exhibition brings the viewer into the reality of millions of people, especially children and women fleeing the war in Ukraine. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network, ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba saw jong u bnai Kyllalyngkot 2024. Ki mat ba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: 10 ngut ïoh lyngdoh ba thymmai ka Balang Katholik Shillong. Ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei ka jingduwai. Da ka jingshongshit rakhe Jubilee ka Balang Katholik Lamin. Bad shoh mynsiem ka Mass ainguh banyngkong jong Father Anthony Kharbuki ha Mawphlang. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD, Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, ha ka jingleh niam ba shongkun bad ba shongblei kaba la sdang ha ka por 1 baje nohsngi ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha ïing mane Bah Laitumkhrah, u la pynkyntang lyngdoh sohblei ba thymmai 10 ngut ki rangkynsai jong ka Balang Katholik. Ka ïing mane Bah Laitumkhrah ka la shlei mam da ki paid riewngeit Katholik kiba la wan na kylleng ki shnong, ki phadar, ki sister bad ki bahaïing hasem jong ki 10 ngut ki dikon kiba la rai kut ban aiti ïa lade shi jingim na ka bynta ki kam shakri ïa U Blei bad ïa ka Balang ha kane ka sngi. Reverend Father Richard Majaw, Vicar General, Shillong Archdiocese, u la ïeng sakhi bad aiti kine ki 10 ngut ki dikon ha khmat u Lyngdoh Sad ba ki la long kiba bit dor ban pynkyntang lyngdoh sohblei ïa ki. Na ki 10 ngut ki lyngdoh sohblei ba thymmai, ka seng riewniam Salesian u Don Bosco SDB ka la ïoh hynñiew ngut, katba ka Shillong Archdiocese ka la ïoh lai ngut. Ki hynñiew ngut na ka seng riewniam Salesian ki long Reverend Father Anthony Kharbuki na Marbisu, Phadar Albert Tron Mawa na Upper Shillong, Phadar Kambor Singh Sun na Marbisu, Phadar Klanbor Wajri na Pynthor Umkhrah, Phadar Ruben Lyngdoh na Nongthymmai, Phadar Saulus Kharpran na Mawlai, bad Phadar Synshar Kharsyntiew na Mairang. Katba ki lyngdoh sohblei na ka bynta ka Shillong Archdiocese ki long Reverend Father Felix Aiban Klein na Nongpoh, Phadar Kynsai Kurbah na Mawbri, bad Reverend Father Lamphrang Lyngkan Dkhar na Umkadhor. Ngi ïeng hangne ha ka jaka jong ngi baroh 10 ngut ki phadar thymmai ban ai ka jingkhublei bad ïaroh ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kyrpang eh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban long ki lyngdoh sha U Blei ha ka Balang Katholik. Ka Salm lynnong ba 116, ka dkhot 12 ka ong: Ngan siew kylliang aïu ïa U Trai, namar ka jingleh sbun jong u ïa nga. Ha kaba nyngkong ngi ainguh bad ngi pyndon burom ïa U Blei uba dap da ka jingïeit sbun ïa ngi, uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi barabor ha ka lynti jong ka jingim jong ngi. Ngin duwai ruh ba un nang ai bor ïa ngi ba ngin lah ban trei shitrhem ha ka hima jong u. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Lyngdoh Sat ba don burom jong ngi, i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la ju kyrshan ai mynsiem ïa ngi barabor bad kyrpang eh mynta ka sngi, ba la pynkyntang ïa ngi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi Lyngdoh Sat na ka bynta kane ka jingsibun bad ka jingleh bha jong phi ïa ngi. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor ka ktien ban sharai ïa u paid ba ïar jong U Blei ha kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Reverend Father Richard Majar, Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong, bad i Father Paul Alessandro Lyngdoh, Provincial jong ka Shillong Province, Reverend Father Viraj Mara, ba mihkhmat ïa u Provincial jong ka Sri Lanka Province, bad baroh ki Council members kiba la ïa kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ai mynsiem ïa ngi. Ïa ki formators baroh la ïarap ïa ngi ha ka jingpynkhreh long lyngdoh sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ka mission jong phi. Ma nga ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Joshua 4:15. Ngi dap ruh da ka jingïeit ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei shibun eh ïa ki mei ki pa, hynmen para, kiba ha ïing ha sem, ki kur ki kha baroh, na ka bynta ka jingkyrkhu bad ki mat babha ba phi la ai ïa ngi. Ki jingleh bha, ki jingai mynsiem, ki jingkyrshan, ki jingdon ryngkat jong phi ha ka jingim jong ngi, ki long da shisha ki mawsiang kiba skhem na ka bynta ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki kam, ki jingthmu babha jong phi. Ka dorbar pyllun ba 17 jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Nongstoiñ Diocese ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kyrpang da kaba buh ruh ïa ka phang pdeng kaba ong, Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kaba la pynshong nongrim ruh na ka jutang bathymmai lyngba ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 48. Ïa katei ka jingïaseng ïa kaba la ïoh ban pynkut noh ha ka sngi U Trai la sdang naduh ka sngi Thohdieng jong ka taïew bad la pynlong ha Mary Help of Christians Parish Mawthong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Jashiar, South West Khasi Hills District. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingtyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid da u Most Reverend Wilbert Marwein, u Lyngdoh Sad ka Jylla Niam Nongstoiñ, ryngkat ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, u Father Sylvester Nongsiej, Parish Priest ka Mawthong Parish, u Father Eugene Thyrniang, uba dei u Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ. La wan ban don bynta lang da ka Kong Dorabel Kharkongor, President ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ, ka Kong Memorial Syiem Sad, General Secretary ka Synjuk, bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha ka nohphai sngi, u Father Remiki Niangti kum u kongsan u la ïoh ban sam jingmut lem sha ki longkmie da kaba phai sha ka jingim jong ka Hannah, ka kmie u Samuel. Ba kumno ka Hannah ka ïaineh ha ka jingduwai, ka jingïaishah bad ka jingriewblei ka jong ka. Bad kine baroh ki la pynlong ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ka da u khun shynrang u Samuel, uba la long ruh u nongïathuhlypa. Kumta ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei tang da ka jingduwai. Namar kata, to long phi ki longkmie kiba duwai, la ong utei u lyngdoh. Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. To kylla kaba mut bad to ngeit ha ka gospel. Kine ki kyntien jong U Jisu. Ki kren shaphang ka por, ki kren shaphang ka ïa, ba ka long kaba lyngkot haduh katta katta, ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot, ka long kaba ngim lah ban neh shi junom. Te kane ka daw kein u kren ïa ngi na ka bynta kane shaphang ka por, shaphang ka rta ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong kane ka pyrthei, shaphang ka jingduh noh, ka jingjah rngai jong ka jingim jong kane ka pyrthei. U kren ïa kata shaphang ka por bad ka ïa, ba U Blei, ba kane ka por ka ïa kam ap ïano ïano. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Ka jingjynjar, ka jingshitom kan ym ap ïano ïano. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw U Jisu u kren shuh shuh halor jong kane, ba ka ïa kaba biang ka la poi. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingpynbiang ïa lade. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingim ba ngi ïai pynthymmai ha ka jingïaleh jong ngi ba man la ka sngi. Ko longkmie ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin puson bad ngin duriap ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kaba neh shi junom. Ka por ka ïa bad U Blei kam don. Ka por ka ïa na ka bynta U Blei ka long 1000 snem, ka long mynta, ong ka jingthoh, mynta ka long 1000 snem. Kam don kut, kam don sam ha ka jingïadei bad ngi bad U Blei. Hynrei ka por ka ïa jong ka jingim met jong ngi ka don na ka bynta jong ngi, ngim lah ban ïoh. Ynda ka la leit, ka la leit, ngim lah ban phai. Na kata ka daw U Jisu u khot ïa ngi na ka bynta kane. Bad haba u khot ïa ki synran jong u, u la khot ïa u Simon, ïa u Andreas u para jong u, bad u la ong ïa ki, ale bud ïa nga, ale bud ïa nga. Ko hynmen ko para ba ïeit, U Jisu u ïai khot ïa ngi, ale bud ïa nga. Ngin bud ïa u ha ka lynti jong u, ha ka lynti kaba ma u ïalam ïa ngi shano, sha ka jingkmen. Un ïalam ïa ngi sha kata kaba wat lada ngi sngewsih ngin im kum ki bym sngewsih, wat lada ngi ïam ngi im ki bym ïam. Un ïalam ïa ngi sha kane ka lynti. U ïalam ïa ngi sha kata ka jingkmen kaba shisha. Namar kane ka pyrthei kaba ma ngi ngi khuslai, lada phi ïohmad kano kano ka jingkhuslai, phi im ha ka jingkhuslai. Ong Paulus bakhuid, kato ka jingkhuslai kan ym ai ei ei jingmyntoi ïa phi. Kaei kaba la dep ka la dep, kaei kaba la ïaid ka la ïaid. Lada ngi shong ha ka jingkhuslai kan ym ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ngi. Hynrei dei ban sdang thymmai. Kane kein ka dei kata ka jingkylla ba kiei kiei kiba ngi don ngi dei ban bud ïa U Jisu. U Jisu u sdang ïa ka jingim kaba thymmai na ka bynta ïa lade bad na ka bynta jong ngi. Te ki khun jong u Sebedi, u Simon bad u Andreas u para jong u, kine ki la leit bud ïa U Jisu. U Jakob, ki la bud ïa U Jisu bad ki la leh aïu? Ki la ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka ïing ka sem bad ki la leit ban bud ïa U Jisu. Ki la ïehnoh. Ka jingkhot jong U Jisu ka long na ka bynta ki briew baroh. Ba kane ka jingïehnoh ka long na ka bynta jong ngi kiba ma ngi ngi shah khring ha kane ka pyrthei. Teng teng ki don ki jingkhring kiba sniew kiba ngim lah ban ïehnoh. Ki don ki jingmlien kiba sniew ba ngim lah ban ïehnoh, ngi ong ngi shem jingeh ïa kata. Ngi don ki jinglong ki jong ngi kiba ma ngi ngi shem jingeh ban ïehnoh. Ngi don ka ïing ka sem, ngi don ki jingdon jingem, ngi don kine kitai, ngi ong ngim lah ban ïehnoh ïa kine. Hynrei kine ki apostol jong U Jisu, Jakob bad Ïoannis, Simon, Andreas, ki la leit, ki la bud, ki la ïehnoh ïa u kpa. Kane ka pyni, ko hynmen ko para ba ïeit, ba kano kano kaba ngi sngewtynnat ngi dei ban ïehnoh haba ngi bud ïa U Blei. Kano kano kata kaba khring ïa ngi sha ka jingkmen ha kane ka pyrthei, ngi dei ban ïeh ïa ka bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Ki paid riewngeit ka Balang Katholik Lamin ki la sdang ban rakhe ar snem lynter ïa ka jinglehkmen Jubilee 125 snem jong ka Balang ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da ka Mass bakhuid ba la pynshit rhem mynsiem da ki Lyngdoh Sohblei, Phadar Martin Shylla, Vicar General ka Jowai Diocese, Phadar Sabu Francis, Provincial MSFS, Father Firstar Shylla, Parish Priest, bad Father Jacob, Assistant Parish Priest. Ki samla na shnong Lamin ki la rwai choir da ki sur kiba la pynlung bad pynum mynsiem ïa ki paid riewngeit ha baroh shi lynter ki jingleh niam. Ka lympung ïing mane ka la shlei mam da ki paid riewngeit kiba la wan na ki shnong sawdong ka thaiñ Ri War Jaintia, wat na ki shnong sha shiliang Umngot. Ki sister, ki brother, ki catechist bad ki rangbah balang ki la ïasnoh kti lang kawei ha ka jingrwai bad jingduwai ha kane ka jingleh niam ba myllung mynsiem. Shuwa ban sdang ki jingleh niam ha kane ka sngi, u Bah Lahkmen Rymbui, MLA, u la long u kongsan, ryngkat bad u Bah Barnabas Nangbah, u symbud kongsan, ki la kyntiew suiñ ban pynher ïa ka lama Jubilee ba la sakhi da u Bah Henry Manar, President ka Synjuk Seng Rangbah Jowai Diocese, bad ki rangbah nongïalam na kane ka thaiñ. Ha ka nohphai sngi la pynbud da ka jingmane sakramen ba la pynïaid da u Reverend Father Firstar Shylla bad pynkut da ka cultural program kiba kynthup ïa ka jingrwai, ka jingshad bad jingkren ai mynsiem da ki rangbah ba la khot sngewbha ha kane ka sngi. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, ka Balang Katholik Mawphlang ka la sakhi ïa ka sngi kaba kmen ha kaba i Father Anthony Kharbuki SDB i la ïoh ban kñia nyngkong ïa ka Mass ainguh ba la sdang ha ka por 10:30 mynstep. La pynshongkun bad pynshoh mynsiem shuh shuh ïa kane ka Mass bakhuid da ki jingrwai na ka Eucharist Symphonic Choir Mawphlang. Ki paid riewngeit na ki sub district bapher bapher ki la wan ban don bynta lang ha ka Mass ainguh jong i Phadar Anthony Kharbuki kaba la wanrah ïa ka jingïatylli bad pyni ruh ïa kajuh ka jingngeit. I Phadar Anthony ha ka jingkren jong i, i la kren halor ka jingkhot jong U Blei ba la pynshong nongrim ruh na ka jingpule ha katei ka sngi. I la ïathuh ruh ïa ka jingïaid lynti jong i ha ka jingim mission haduh ka khyllipmat ba la pynkyntang ïa i. Kane ka Mass ainguh bakhuid ka long kaba jop ha ka jingsynran lang da hynñiew ngut ki Phadar Salesian. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa kine ki hynñiew ngut ki Phadar kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingdon bynta lem jong ki. I Phadar Anthony i la ai ka jingkhublei ïa baroh kiba la kyrshan ïa i ban pynlong ïa kane ka sngi kaba kmen. Ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi la don ka jingmane sakramen ba la ïalam da i Phadar Anthony, bud sa ki program bapher bapher na ki balang shnong, sub district, ki seng riewniam, ki bahaïing hasem, kiba la pynkmen shikatdei eh ïa i Phadar Anthony. U Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad ïa u Andreas, u para jong u Simon, ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Mynta ngin tyrwa ha U Blei Trai Kynrad jong ngi ïa ka jingduwai ki riewngeit, Kyrpad kyrpon ïa u ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ka jingdonkam jong ngi, jingdonkam jong ka balang bad ka jingdonkam jong ka ri bad ka Ka Mass banyngkong ba la pynmynta ha Mawtawar ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da u Reverend Father Saulus Kharpran SDB, u Sohblei uba 21 na Mawlai Parish, ba la shah pynkyntang ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha u Lyngdoh Sad u Most Reverend Victor Lyngdoh ha ïing mane bah Laitumkhrah, ka long kaba shoh mynsiem na ka bynta ki paid riewngeit Katholik jong ka shnong Mawtawar bad ka Mawlai Parish baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam, u Phadar bathymmai u la pharia bad kren ïa ka ktien jong U Blei, ha kaba u la pynkynmaw ïa ki kyntien jong U Jisu uba la ong, "Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut." Une u Lyngdoh u la shim ïa kine ki kyntien kum ki ktien phira ha ka jingim jong u. Phadar Saulus u dei u khun jong Bah Dinus Marbaniang ba la khlad noh bad ka Kong Christina Kharpran, kiba shong ba sah ha dong Mawtnum, Mawtawar. Kane ka longïing ka don phra ngut ki khun, lai ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. La kha ïa u Phadar Saulus ha ka 20 tarik bnai Jymmang u snem 1990. Lai ngut ki hynmen kynthei ki wan ha shuwa jong u bad u dei u khun shynrang banyngkong. Ka hynmen jong u, ka Restitula Kharpran, ka la long ka sister ha ka seng riewniam FMA. Ha ka por nohsngi, la pynbud da ka procession Eucharist bakhuid, ba la pynlong mynsiem ïa ki paid riewngeit da ka jingduwai lamphrang da u Phadar bathymmai ha kane ka jingleh niam. Ha kane ka sngi, la pynlong ruh ïa ka jingleh burom ïa une u Phadar bathymmai da ki paid riewngeit ka Parish Mawlai, kiba kynthup ïa ki seng samla, ki seng rangbah bad ki seng longkmie. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. step haduh ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea, bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jeng. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad u Andreas, u para jong u Simon, bad ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki long ki nongtong dohkha. U Jisu u la ong ha ki, ale bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta hi ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham ha khmat bad u la ïohi ïa u Jakob, u khun jong u Zebedi, bad ïa u Ïoannis, u para jong u, kiba la don ha ka lieng jong ki bad ki dang ïasyrdep ïa ki jar. Bad mar kumta hi u la khot ïa ki, te ki la ïehnoh ïa la u kpa jong ki u Zebedi ha la ka lieng bad ki nongbylla, bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Shuwa jong ka jingkhot, kumba da ha por dang rit nga la don, ngi jai leh kai barabor ha ïing shipara ban kñia mass, ong ma, da biskit lane da u ruti nga jai leh kai. Te ine i bibi ruh, i sister mynta mo, ma i ruh i jai shim bynta ta ka mass kaba nga jai kñia por dang rit. Ha kata por ngam pat sngewthuh ban ong ka mut aïu ban long lyngdoh. Ngam pat sngewthuh ei ei, nga shu leh ruma mo kumto, shi i ba ha ïing mane ba ki lyngdoh ki kñia mass. Te nga shu bud tneng ba ong kiwei mo. Te dei ynda nga la poi ha ka klas 7. Ka don ka por ba ha ka skul jong ngi ha Mawkhar, Father Pascal Lyngdoh u conduct ïa kata ka vocation camp ba ki ong. Te nga la ïohi ïa ka notice ba la thoh hato, phi lah ban wan na ka bynta ka vocation camp, general vocation camp, kaba dei saw sngi. Te nga la ong ha i mei, ko mei, long ne em ba ngan leit na ka bynta kane ka vocation camp? Bad kawei ruh nga thrang te ban sah ha Savio Generate. Te i mei kumta hi, kumba ju mlien barabor ban lum ïa ki khun halor ka pneh, ban ïa shong lang ha ka dpei, ban ïa sah ding. Ju mlien ban ïathuh khana ïa ngi shaphang ki por ka jingpor samla jong ngi bad ka por ka jingeh ka jong ngi kaba i shem. Kumta hi la kylli ïa nga lai sien lai wat. I la ong, hato me kwah shisha ban pynkhreh ïalade ban leit long riewniam? Nga ong, hooid mei, ngan leit, ngan pyrshang, kane ka vocation camp ka don mynta. Te sa shisien i kylli lai sien lai wat, kumba U Blei u khot ïa une u Samuel lai sien lai wat. Nga ruh ha kata kajuh ka por, kajuh ka rukom, nga la jubab ïa i mei ba ngan leit. Kumta i mei bad i pa da ka jingsbun mynsiem i la ong, khie leit khun, pyrshang. Te nga la leit sha kata ka vocation camp saw sngi. Ha ka jingshisha ngam ju kwah ban jngai na la ïing, na la i mei i pa. Namar nga ju don beit ka jingtieng ba ban jngai na i mei i pa kam long mo ka jinglong khynnah ta ka por. Hynrei ngam tip da kumno ha kata ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga lah ban sah saw sngi khlem don jingtieng lane khlem don jingkwah ban wan noh sha ïing. Te ynda la dep nangta, ynda la wan sha ïing, la dep ïa kata ka vocation camp, nga la wan sha ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka dei ka sngi nyngkong ba sdang ka sngi U Blei. Te i mei i la ong, balei khun phi wan noh, phi la dei ban leit skul syndon mo, namar ka dei ha skul jong ngi mo. Hynrei ong i mei, em, Nga kwah wan sha ïing namar nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba la jia ha kane ka vocation camp. Te nga la share, nga la ïathuh ïa i mei kaei kaba la jia, kaba nga da sngewtynnat haduh katta katta. Ngi ïashem shibun ki paralok bad kaba kyrpang ki wan na bapher na pher, na bun ki jaka, ba ki seng bapher bapher ki wan ban pyntip ïa ngi shaphang ka seng ka jong ki khnang ba ngin jied. Bad kaba nga sngewtynnat eh ha kata ka por vocation camp ka long ba ha ka dien, ha ka sngi kaba khatduh u Lyngdoh u ktah ïa ki khlieh jong ngi iwei pa iwei ba ai jingkyrkhu. Te ynda la dep kane ka vocation camp, te kumta ka la ïaid ki sngi ki ïa, nga tharai kato ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga namar la kut. Mo, nga namar la kut tharai ngam poi shuh shano shano ruh. Hynrei ha kawei ka sngi pat kaba ngam poi pyrkhat, la wan uwei u rangbah uba ngi khot ïeit u Nyi. U Nyi Robertus Mawlong, trai ka jai, ba ngi khot ïeit i Nyi. I la wan i ong ïa nga, Bah Lus, phi la dei ban leit sa kawei ka vocation camp sha Nongpoh. Te da ka mynsiem kaba kmen nga la ïathuh sha ïing ïa i mei i pa. Te ma ki bad da ka jingsngur mynsiem ki la leit buh ïa nga sha Nongpoh. Kata ka dei 2005 ha u December naduh 21 haduh 23. Te ha kato ka vocation camp pat, kam dei shuh ka general vocation camp, ka dei tang ka vocation camp kaba dei jong ka seng jong ngi, ka seng Salesian, haba dien ba nga la jied ïa ka seng Salesian. Hato ruh nga la pyrshang kat la kat jai ban im bha, ban bud bha ïa ki jinghikai jong ki. Khnang ba ngan shah jied mo, ban pyrshang ban long riewniam. Te kumta ter ter. Hadien kato pat nga la shah select, la shah jied ban leit ha Junioriat. Te ha Junioriat ka don ka vocation camp kumba khyndai sngi ei. Dei ha kato ka por kaba nga sngew kynjah marwei. Nga kwah, nga tmang ban wan noh sha ïing. Hynrei kata ka mynsiem pat kam ailad. Ynda la poi ka sngi kaba kut, i mei i pa i la wan shaw. Te hadien kato pat nga la dei ban la shah jied ban leit ban sah ha Junioriat. Ka la don ka jingartatien ha nga. Ynda nga leit sha Junioriat, ngan ym ïoh shuh ban lehkai football mo. Mynshuwa nga jait mlien ban lehkai football hangne ka madan naduh dang rit. Ngan ym ïoh shuh ban ïalehkai bad ki paralok. Ngan ym ïoh shuh ban shang ban leh ki kam kiba nga kwah kum khynnah. Kata ka jingartatien. Hynrei nga la puson bha bad te da ka jingsbun mynsiem jong i mei, ki la ong, khie khun, khie leit, ngin kyrshan ïa phi bad leh tengeh. Ka khmat dang kynmaw haduh kat mynta ki kyntien kiba i mei i pa i ong ïa nga, to long barabor uba sngewrit bad uba kohnguh. Ki dei ki kyntien kiba ïa pasiaw barabor ha ki shkor ki jong nga. Wat la nga shem ka jingeh ha ki lynti haduh mynta ruh, ki dei kine ki kyntien kiba i mei i pa pasiaw ha nga, i ong, to long barabor uba kohnguh bad uba sngewrit. Namar ka jingsngewrit kan poi sha ka jingkhraw ïa phi bad ïa uno uno uba sngewrit. Te kumta hi ka la ïaid ka jingim ka jong nga, ka jingpynkhreh ha Junioriat bad kumta ter ter kumba phi la ïohsngew mynne. Lyngba kane ka jingïathuhkhana, kane short story ka jong nga, nga lah ban ong ba, hynmen ka para, ko samla ma phi hangne ba don, kiba dang don ka por ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shah shkor ïa ka jingkhot jong u. U Blei u khot ha bun ki rukom. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Ym tang ïa u khunlung, ym tang ïa u rangbah, ym tang ïa kiba la samla, hynrei u khot ïa iwei pa iwei. Peit kum ïa u Abraham, ha ka jinglong tymmen jong u, U Blei u la khot ban leit sha kawei ka ri. Bad ka kular kaba U Blei u buh ha khmat jong u ba ka ïing ka sem jong u kin ïoh ka jingkyrkhu. Ym tang ka ïing ka sem, hynrei ka nongbah, ka shnong ka thaw kaba u im kan ïoh ka jingkyrkhu. Ka imlang ka sahlang. Bad un sa long ruh u kpa jong babu, jong ki babun. Bad U Blei ruh um khot tang ïa u Abraham lane tang ha ki jinglong tymmen, hynrei u khot ruh ïa u khynnah kumba ngi tip, u Samuel. Lyngba kine ki nuksa kiba ngi la ïohsngew na ka ktien jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Bad kaba kyrpang ka long u khot ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok, ban im hok. Kumba mynne nga la ong ïa phi, kumno ban im hok? Ban im hok dei ban duwai, ban tip ïa U Blei, ban don bad U Blei, bad ban shakri ïa U Blei. Kata kaba kyrpang. La ngi leh kano kano ka kam, lada kaba rit ne kaba heh, lada ngi don kata ka jingmut ba kane ka kam kaba nga leh ka dei ba nga shakri ïa U Blei, U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. Lada dei ki kmie ki kpa kiba peit bha ïa ki khun ki kti, U Blei un ai ïa phi ka jingkyrkhu. Sngewsih ban ïohsngew ba don ki longïing longsem ba don sa tang i kmie, u kpa la phet na ka daw ka jingbuaid, na ka daw ki bun ki jingjia bapher bapher. Lane ka kmie kam peit shuh ïa ki khun, ka la leit pat bad uwei u briew. Don sa tang u kpa, u kpa leh aïu? Te ko hynmen ko para, kane ka jingkhot jong U Blei ka long kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ban im khuid lyngba ki kam kiba ngi leh ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Bad khyndiat nga lah ban ïathuh ha phi ïa kane ka jingktien im sngi kaba la im, phi la ïohi hajrong. Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut, kaba la shim na u prophet Jeremiah, ka lynnong 31, dkhot kaba 3. Balei nga la jied da kane, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut? Kumba nga la ong, la ïathuh ïa phi mynne, nga la shem ha katu ka jingpang kaba nga la don da u khñiang baroh shi rynïeng. Dei U Blei u ïeit, ta ka daw u khot ïa nga. Katu ka dei kawei ka nuksa. Kat haduh mynta ngam don shuh kata ka jingpang da u khñiang ha ka met ka jong nga. Dei ka jingïeit jong U Blei. Bad shibun ruh ki jingshem kiba la shem. Nga ïathuh ïa phi, nga la shem kumba san ne hynriew sien kaba ong ka jingaccident ba ong mo. Ha ka por dang rit nga la kum nguid ïa uta u marbul. Ha kata ka por nga dang kynmaw, ki ïathuh ki hynmen jong nga ba la ba don noh i pa khynnah, i para khadduh jong i pa, la ba don noh ma i. Nga la sngewkut hangne ryndang, ym lah shuh ban ring mynsiem. Da ka bor Blei, i don i pa khynnah, da ka i rah ïa nga da khongpong bad i thap, ha kata ka por u mih uta u marbul. Katu ruh ka dei kawei kaba U Blei u la ïeit, u la jied kyrpang. Bad kumta ki bun ki jingjia kiba nga shem. Kum ha ki jingaccident kaba ong ïa phi, ngam lah ban jer kawei pa kawei. Ka long kaba jrong. Kine baroh nga kheiñ ba ka dei ka jingïeit kaba kyrpang jong U Blei ïa nga. U la jied ïa nga ban long uta u lyngdoh, ban long uta u shakri na ka bynta kiba bun. Kaei pat kaba nga kwah ban kyntu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, kumba U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingkhuid. To ngin pyrshang ban im khuid, ban leh ki kam ki jam ki jong ngi na ka bynta ka burom jong u, ban aiti ki kam kiba ngi leh, aiti ha U Blei ba kin long ka jingduwai bad kin long kita ka jingtyrwa kaba ngi ai U Blei. Wat lada ngim ïoh por ban duwai naduh mynstep haduh ban da miet, hynrei ai ba ka jingtrei jong ngi, la ha ka synshar ne ka khadar, la ha ka jingpeit ïa ki khun ne ki kti, la ha ka pule ne ka puthi, ai ba kine kin long ki jingtyrwa, ki jingduwai ha khmat jong U Blei. U Blei un sa kyrkhu ïa ngi. Bad nga kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa ban long kiba sbun. Ka mut kumno ban long kiba sbun? Ban long kiba sbun, ban pynshlur ïa ki khun jong phi ban pyrshang ban pule riewniam, lane ban leh shibun ki jingpule kiba ha ka jingstad pyrthei mynta ngi shem shibun jait ki jingpule. Pynshlur ïa ki, ai mynsiem ïa ki. Wat ong ba, oh, nga don tang kawei khun kynthei, ym long ban phah ban long riewniam. Nga don tang kawei khun shynrang, ym long. Peit u Abraham, peit kano sa u Abraham kumno. U don tang uwei u khun uba U Blei u ai, kata ruh ha ka por kaba la dier por kumba ong noh. Hynrei shisien kyntu U Blei, ko Abraham, me hap ban leh ka jingkñia. U Abraham u la shim ïa la u khun u Isak ban rah ban ai jingkñia. Kane ka dei ka nuksa na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa ban long kiba sbun ban aiti. Lada ki khun ki kti jong phi ki ong, ko mei ko pa, shah seh nga ban leit pyrshang, shah seh ban leit pyrshang, phi dei ban long kiba sbun ban aiti ïa la ki khun. Phi dei ban long kiba sbun namar kynmaw, lada phi aiti ha U Blei ïa u khun lane ka khun jong phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi. Ar shah lai shah. Ngam dei ba thok, kylli ïa kine ki kpa mynsiem kiba don lang bad nga hangne, kumno ki shem ha ka ïing ka sem ka jong ki. Dei ka jingaiti jong i mei i pa bad ka jingaiti ka jong ki ïa la ka jingim ba ki ïoh ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ïing ha sem. Bad nga ruh nga la shem ïa kata haduh mynta. Ym dei ba nga thok. U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u kwah ïa ngi ban tip ïa u, ban don bad u, bad ban shakri ïa u. To ngin ïa shim bynta ha kane ka jingkñia ka khriang da kaba riewblei, da kaba pyndem ïa lade ban duwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem eh, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Barabor ngi jai duwai na ka bynta ka jingsuk ka pyrthei. Hato ngi ju duwai ne em na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lajong? Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lade. Ynda ngi ïoh jingsuk ha lade, ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem, ka jingsuk kan wan ha imlang sahlang, ka jingsuk kan sa wan ha ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngin dem ha U Blei ban duwai kyrpang ha kane ka kñia ka khriang ryngkat kito ki jingthmu kiba la buh mynne. Ngin duwai ba U Blei kumba la ong ha kine ki jingpule lai tylli, ka dei ka jingkhot ka U Blei u la khot ïa ngi, la wer ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ngi duwai kyrpang ba ka jingkhot jong u kan long kaba kyrpang ba ngi ruh ngi lah ban jubab da ka jingsngur mynsiem ban lah ban shahshkor. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingleh bha jong u. Khuri ainguh ngan rah ha U Trai ïaroh kyrteng jong u. Kine ki dei ki kyntien im sngi jong u Lyngdoh Thymmai u Phadar Khlaiñbor Warjri SDB. La shah pynkyntang ïa u ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024 ha ïing mane bah Laitumkhrah da u Lyngdoh Sad u Victor Lyngdoh jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024 kaba dei ka sngi kaba bud, u la pynlong ïa ka Mass ainguh banyngkong jong u ha Pynthorumkhrah Parish, ba la wan ban shim bynta lang da u Reverend Father Lawrence Pohkseh, Parish Priest, u Phadar Patriarch ba dei Phadar Synrop, ka kmie jong u Lyngdoh i Kong Otrian Warjri, ki paid riewngeit, ki bahaïing hasem. Haba pharia ïa ka ktien U Blei, u la batai ba kumno u Jonah u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ha ka sien kaba nyngkong. Kumta hi ruh U Blei u khot ïa ngi ha bun bah ki rukom. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa ki phadar, ki bahalor bad ïa u Phadar Khlaiñbor Warjri. La pynkut ïa katei ka sngi da ki kyntien sngewnguh bad kyntien khublei na u Phadar Khlaiñbor Warjri. Sien kaba nyngkong kum u Phadar bathymmai ban pynshai sha phi ïa ka gospel kaba U Trai u la ai ha ngi, ka ktien ka jong u kaba dei ka ktien kaba im bad kaba ïai kren ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ka jingpule kaba mynta ka sngi lada ngi peit na baroh lai tylli, ka wer ka khot ïa nga ïa phi sha kata ka jingkhot jong U Blei kaba long kaba phylla. U la khot ha bun bah ki rukom. U la khot sha ka jingkyntiew kurim, u la khot sha ka jinglong samla, jinglong khynnah. U la khot ban long ki nonghikai, ki doktor, ki nurse, ki nongrep. Bad u la khot ruh ban long u lyngdoh jong U Blei lane ki lyngdoh jong U Blei, ban peit ban khmih ïa ki kam kiba U Blei u la pynbynta na ka bynta ka hima jong u ha kane ka pyrthei. Ha ka jingpule kaba nyngkong ba la shim na ka kitab jong u Jonah, ngi ïohi, lada ngi pule shuwa ka lynnong kaba nyngkong, ngin shem ba U Blei u la khot ïa u Jonah bad u la ong, to pynkhreh ban leit sha kata ka nongbah Nineveh. Ngi tip shai ba ka Nineveh ka dei ka capital jong ka Assyria, bad u Jonah u dei napoh Israel. Kine ki ri ki dei kiba ïashun bha. Hynrei U Blei u la khot ïa u ban phah sha kata ka nongbah jong ki nongshun, ban leit ïalap ïa ki ban long kiba kylla kaba mut. Na kata ka daw u Jonah ha kaba nyngkong, lada ngi pule ha ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ba u leh kumno, u phet na U Blei. U phet na U Blei bad u la leit. Hynrei U Blei u bym ju ïeh ïa u ha ka jingkhot jong u, u la wan ïalam biang ïa u ban leit sha kata ka nongbah lyngba uta u dohkha ba la nguid ïa u, ba la ïalam ïa u sha ka rud duriaw. Ha ka jingim jong nga ruh nga shu pyrkhat khyndiat, naduh ka por khynnah, hooid ngam kwah ban long phadar, nga kwah ban long sipai, kumba la ong i Pa San mynnin ruh. Naduh ka im jong nga ka dei tang ban long sipai, ym dei ban long sipai jong U Khrist. Te jar ryngkat ma nga shu ïohi kine ki khynnah Saviour Generate ne khamtam ki shait wan shane pynthor na ka procession jong ka Eucharist man la ka snem, nga shu itynnad ïa ki. U Phadar Albert T Mawa, SDB, Salesian of Don Bosco, uba la shah pynkyntang lyngdoh sohblei ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024, ha ïing mane Bah Laitumkhrah, da u Lyngdoh Sad Victor Lyngdoh, Archbishop jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka sngi kaba bud, kata ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, u la tyrwa ïa ka Mass banyngkong jong u ha Mawnianglah, Upper Shillong Parish. Ha katei ka sngi la don lang u Father Tobias Kharngap Kynta, Parish Priest, Father Genesmus, u Father Sylvanus Nongkynrih, bad kiwei ki phadar synrop, ki sister, ki brother, bad ki para bangeit na ki parish bapher bapher. Ha ka jingkren jong u Father Albert T Mawa, u la ong ba ka jingkhot jong u ban long lyngdoh bad ki jingeh kiba ïakynduh khamtam ha ka jingïaid lynti jong u kum u riewniam. Ha ka nohphai sngi, hadien ki jingkyrkhu na u Lyngdoh Bathymmai, la bud sa ki program lyngkot bad ka jingpynkup burom ïa u Lyngdoh Bathymmai na ki para bangeit jong katei ka thaiñ. La pynkut ïa katei ka sngi da ka jingkren khublei sngewnguh da u Lyngdoh Bathymmai. ngi shaphang kata ka jingkhot jong U Blei. Ka jingkhot jong U Blei kaba pher. Ka lah ban wan ha ka ding kaba rhem, ha ka lyer kaba jur, lane ha i sur iba jai jai. Bad ka jubab ruh ka pher. Don kiba jubab hangta hangta hi. Don pat de kiba ïaid da kawei pat ka lynti. Ha ka jingpule ba nyngkong ba la shim na kitab jong u Jonah ngi ïohsngew ba kumno U Blei u la khot ïa u ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit Blei na bynta ki briew ha Nineveh. Hynrei ma u la phai dien, nyngkong u la phai dien. Um shym la treh ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit. Kum shi bynta ban peit ïa ka jingïadei hapdeng paid Israel bad paid jong ka Nineveh. Ka Nineveh ka dei ka nongbah jong ka Assyria. Bad kum ka history ka ïathuh ïa ngi ba ka Assyria ka thombor ïa u paid Israel. Ym tang ka jingthombor, hynrei ka jingring mraw. Ka don ka jingïashun hapdeng jong kine ki ar jaitbynriew. Don ka jingeh dohnud, ka jingeh mynsiem. U Jonah uba dei uwei na ki paid Israel u don ha ka jingshun, ka jingisih, ka jingbymlah ban map. Na kata ka daw u la kyrngah ban leit ban ai kata ka khubor babha sha Nineveh, hynrei u la leit na kawei pat ka lynti. Une u dei uwei na ki prophet uba pher, ha kaba um shym la kohnguh hangta hangta hi. Ym kiwei pat ki prophet ne ki apostol. Ha gospel ngi ïohsngew ba ki Seng Samla, wan. Da dep ka Seng Samla Parish, ka Laiber Sub District, sa mihkhmat da i Chairman, lane bad i Secretary. Seng Samla hadien jong kine ki seng kynthei. Sio ka leh ïa u. Ka sait ka party. Ap sio ka makreng. Da ki nongpynkhlan ryngkat da i babu katekis, Khamjang, Khamjang. Te hadien jong ka Pom Lafra ngi khot ïa ka Vocation Commission jong ka Saint Paul's Parish, ïalam da i Bah Dio, Chairman, nga tharai jong kane ka commission. Mo Bah Dio. Ka jingduwai ka jong ki, ka jingtrei minot ka jong ki na ka por sha ka por, te ngi ai khublei shisha ïa kane ka seng. Ka thap kti ka pat kut. Khamjang. kyrshan, jur ki bahaïing hasem, ki bakha, ki kur ki kha, para marjan, ba don barabor ha ka jingïaid lynti jong nga, naduh nga dang rit, nga don hapoh Lum Mawbah, naduh nga la wan shong sah hangne hapoh Mawñiangla, kumjuh ki ba na shnong hapoh Shella, ki don barabor ryngkat bad nga. Nga sngew, nga sngew kyrpang ïa i Father Tobias, Parish Priest. Ma i, ka sien ba nyngkong ma i kynduh ïa nga ban leit sah parish, ba ha ka jingpynkhreh jong nga ïa ka Diaconate Ministry, ïa ka jingkyntang lyngdoh. Kato ne sngi nga sah bad i bad long briew ba sngewtynnat, ba comic, bad briew ba kloi ban ïarap. Te ka jingsah jong nga shi taïew ar taïew bad i, nga shem ba u long uta u briew ba sngewthuh ïa kiwei, ba ïarap lem ïa kiwei. Te khublei shibun Father ïa ka jingdon lang jong phi, naduh ki sngi ba nga sah parish, tad naduh kine ki sngi, naduh kane ka khyllipmat mynta phi don lang ryngkat bad long ba kloi ban ïarap ha kino kino ki por. Ta dei kaei u kongsan. Te jingsngew ruh ïa Father Synroplan, Father Silvanus bad Father Genesmus, uba don ryngkat mynne. Father Genes don ne bad Father Sil u la phone, u la ong ba sa duwai kyrpang. Nga sngew ïa Father James Mawar ba la don lang hangne, Father Naveen, brother, ba don lang hangne, wan ban synran ha kane ka sngi. Father Abel Star ba don hangne ryngkat bad ngi, ba ju wan mynshuwa Oratory, kine ki jaka jong ngi shane, Mawkhan, Mawñiangla. Nga sngew ïa Father Biraj ba la ym don, la leit noh, ba i la wan ban ïakhmat ïa ka province Sri Lanka. Nga sngew ruh ïa Father Henry ba la ju don barabor ka ïing ka sem naduh ka por ba i long kum parish priest bad naduh mynne mynta i don bad ka ïing ka sem. Nga sngew ruh ïa PDC jong ka Laimer Sub District ba la wan bad ba la don ti ha kane ka jingpynkhreh. Te ka jingsngew bakla ïa kane ka Sub District jong ka Sadew Mylliem, ka jingïalam jong i Catechist, ïalam jong Chairman, Secretary jong ka PPC jong ka Sadew Mylliem. Ki la wan ruh nyngkong ban pynkhreh, la wan ha ïing ha sem ban kylli ka jingdonkam jong ngi, khamtam kane ka jingpynkhreh kane ka sngi. Kumjuh ruh ka jingpynlong jong ki, ka jingduwai, ki novena. Namar ba ha ka liang ka met ngi lah ban kyrshan, ha ka liang mynsiem kiei ba ngi donkam, khamtam ka jingpynkhreh jong ngi ban pdiang ïa kine ki sakramen. Te khublei shibun ïa i Father ba don hangtei, Father Festus, Father Glorious Imleh, iwei Father, khublei ïa ki ba la wan ban don bynta lem ha kane ka janmiet. Te nga sngew ïa ka balang shnong, balang bapher, balang shnong bapher bapher, ka Lum Mawbah jong kane ka Sadew Mylliem Sub District ba la wan ha ïing ban duwai. Sngew ruh ïa ki Salesian Cooperators ba la wan ban don lang ban duwai lang na bynta jong nga, ïa ka Vocation Commission jong ka. Ha ka jingïalang bah ba 10 ne ka 10th General Chapter jong ki Sister jong ka seng Missionary, Sisters of Mary Help of Christians, kaba long ha Guwahati ban ïathir ïa ki kam mission jong ka seng bad ruh ban jied kyrpang eh da ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid ïa ki nongïalam jong ka seng. Ha kane ka kynti da ka jingkyrkhu jong U Blei bad da ka jingbtin lynti u nongseng jong ki u shakri U Blei, u Bishop Ferrando, kitei ki nongshim bynta ha katei ka jingïalang bah ki la jied ïa i Sister Christine Mynsong ban long i Superior General ne i nongïalam ba ha khlieh duh jong ka seng. I Sister Christine Mynsong in bujli ïa i Sister Philomena Matthew iba la bat ïa katei ka kam mynta la 12 snem. Kum ban shu pyntip sha ki nongpeit ka DBMN TV, i Sister Christine Mynsong i dei na Parish Umden, bad in dei i Superior General ba san jong ka seng, naduh ba la jied i Sister Mary Rose Thapa ha u snem 1970, bud sa i Sister Elizabeth Pakumala ha u snem 1988, i Sister Mary Thadavanal, bad i Sister Philomena Matthew. Hashwa jong kine, i Sister Lugina Saleta FMA, i la dei i Mother General jong ka seng. Ha ryngkat bad i Sister Christine, kine ki sister kin don ryngkat ha ka kam pynïaid ïa ka seng MSMHC. I Sister Mary Thadavanal kum i Assistant General, Sister Cicely Cherian kum i Counsellor for Formation, Sister Bridget Diengdoh, Counsellor for Evangelization, Sister Catherine Joseph, Counsellor for Education, Sister Liza Elavunkal, Counsellor for Social Apostolate, bad i Sister Daisy Jacob kum i Economer General. La seng ïa katei ka seng ki sister da u shakri jong U Blei u Bishop Ferrando ha u snem 1942. Ïa kane ka jingpynbna la phah da i Sister Philomena Matthew. Ha ka kyrwoh ba la pynmih da u Archbishop, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2024, u la ong ba da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ruh da ka jingangnud ba skhem jong ka jylla niam bah ban kham pynjanai ïa ka jingsumar ïa ki para bangeit ha ka balang bad ruh ban pynkham bha ïa ka jingshakri Blei hapdeng ki para bangeit ha ka jingim mynsiem jong ki, la pynkha ïa ka Parish Mawnianglah na ka Parish Upper Shillong. Utei u nongïalam ba khlieh duh jong ka jylla niam bah u la ong ruh ba katei ka rai ka dei ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka Council jong ka jylla niam bah, u Parish Priest jong ka Upper Shillong bad ki rangbah balang. U la kyrpad ïa ki para bangeit ban duwai na ka bynta katei ka parish ba thymmai. Bad da kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ, bad ngi kyrpad ïa phi ba lada don ki khubor kiba jia ha ki parish ne ki shnong jong phi, ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number uba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin dang lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Mona Lisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. In a jubilant celebration at Don Bosco Provincial House, Hyderabad on January 24th, the Salesian priests gathered to honor the remarkable milestones achieved by several members. The event marked the Diamond Jubilee of the religious profession of Father Kote Karote Joseph, Father Kudiyi Ripple James, and Father M. Prayal Matthew. In addition, the Golden Jubilee of the religious profession of Brother Charles Dias, Father Conan Nickel Jose, Father Vadake Passerel George, and Father Paro Karan Jose were celebrated. Father Madanu Rayappa marked his Silver Jubilee of priestly ordination. Father Godu Gunnuru Chinnappa, Father Pasala Bhaskar, Father Govindu Joseph, Father Yeruva Pradeep, and Father Salagala Rajesh celebrated their Silver Jubilee of religious profession. The Association of Salesian Cooperators in Panama have organized a day of recollection under the theme, "With Don Bosco, We Are Family," which took place at the Don Bosco Basilica in Panama City. The event, conceived as a preamble to the beginning of the novena to Saint John Bosco, took place on Sunday, 21st January, under the direction of Salesians Miguel Torres and Father Manolo Perez, both from the Salesian Center for Ongoing Formation of America, based in Quito, Ecuador. The Day of Recollection, which was attended by members of various groups of the Salesian family, leaders of the Salesian Youth Movement, and leaders of the Oratory, took place in an atmosphere of joy and spirituality. In addition, there was a moment of recollection before Don Bosco's casket, which, with the participants called to reflect on the question, "How did Don Bosco find me?" The day also included other moments of reflection on Salesian identity, the Salesian family, and Mama Margaret. Finally, after Eucharistic adoration, the participants shared what the experience of his Recollection Day was like for them. On the afternoon of 20th January, the Don Bosco community of Juan Hiep organized the Fair Day, a meeting between young people from the parishes and the Salesian community on the theme, "The Dream Makes Us Dream." Around 710 people attended the event, including many young people and children. The Fair Day opened with a mass celebrated by Father Barnaba Li An Phong, Superior of the Salesian Inspectorate of Vietnam, VIE. At the end, the participants took place in games and activities and visited the various stands present, including the Laudato Si one, opened with the aim of educating children about environmental protection awareness. The day was also enriched by a quiz game with questions about Don Bosco to introduce the children to the life and charisma of Don Bosco. The Salesians of Saint John Bosco Province of Zagreb, Croatia, CRO, celebrated Province Day on the feast of Saint Francis de Sales, 24th January. About 60 Salesians from various communities from Croatia, Bosnia and Herzegovina, and Germany gathered for the occasion. The event began with Teres, which was followed by the greeting of Provincial Father Tihomir Sutalo and the presentation of the program. Father Tomislav Lukac presented the Rector Major Strenna 2024, published these days in Croatian, indicating the main points. Father Pejo briefly presented the Croatian edition of the document, the parish and the shrine entrusted to the Salesians. The President of the Parliament of Navarre, Unai Hualde, inaugurated the La Vida en una Maleta, Life in a Suitcase exhibition in recent days. A collection of photographs coordinated by the Salesian Mission Office, Madrid, Misiones Salesianas, and under the direction of Edu Leon, the exhibition brings the viewer into the reality of millions of people, especially children and women fleeing the war in Ukraine. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Khublei ïa phi baroh na ka Don Bosco Media Network, ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba saw jong u bnai Kyllalyngkot 2024. Ki mat ba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: 10 ngut ïoh lyngdoh ba thymmai ka Balang Katholik Shillong. Ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei ka jingduwai. Da ka jingshongshit rakhe Jubilee ka Balang Katholik Lamin. Bad shoh mynsiem ka Mass ainguh ba nyngkong jong Father Anthony Kharbuki ha Mawphlang. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD, Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, ha ka jingleh niam ba shongkun bad ba shongblei kaba la sdang ha ka por 1 baje nohsngi ha ka 20 tarik Kyllalyngkot, ha ïing mane bah Laitumkhrah, u la pynkyntang lyngdoh sohblei ba thymmai 10 ngut ki rangkynsai jong ka Balang Katholik. Ka ïing mane bah Laitumkhrah ka la shlei mam da ki paid riewngeit Katholik kiba la wan na kylleng ki shnong, ki phadar, ki sister bad ki bahaïing hasem jong ki 10 ngut ki dikon kiba la rai kut ban aiti ïa lade shi jingim na ka bynta ki kam shakri ïa U Blei bad ïa ka Balang ha kane ka sngi. Reverend Father Richard Majaw, Vicar General, Shillong Archdiocese, u la ïeng sakhi bad aiti kine ki 10 ngut ki dikon ha khmat u Lyngdoh Sad ba ki la long kiba bit dor ban pynkyntang lyngdoh sohblei ïa ki. Na ki 10 ngut ki lyngdoh sohblei ba thymmai, ka seng riewniam Salesian u Don Bosco SDB ka la ïoh hynñiew ngut, katba ka Shillong Archdiocese ka la ïoh lai ngut. Ki hynñiew ngut na ka seng riewniam Salesian ki long Reverend Father Anthony Kharbuki na Marbisu, Phadar Albert Tron Mawa na Upper Shillong, Phadar Kambor Singh Sun na Marbisu, Phadar Klanbor Wajri na Pynthor Umkhrah, Phadar Ruben Lyngdoh na Nongthymmai, Phadar Saulus Kharpran na Mawlai, bad Phadar Synshar Kharsyntiew na Mairang. Katba ki lyngdoh sohblei na ka bynta ka Shillong Archdiocese ki long Reverend Father Felix Aiban Klein na Nongpoh, Phadar Kynsai Kurbah na Mawbri, bad Reverend Father Lamphrang Lyngkan Dkhar na Umkadhor. Ngi ïeng ne ha ka jaka jong ngi baroh 10 ngut ki para thymmai ban ai ka jingkhublei bad ïaroh ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kyrpang eh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban long ki lyngdoh sha U Blei ha ka balang Katholik. Ka Salm lynnong ba 116, ka dkhot 12 ka ong: Ngan siew ka liang aïu ïa U Trai namar ka jingleh sbun jong u ïa nga? Ha kaba nyngkong ngi ainguh bad ngi pyndon burom ïa U Blei uba dap da ka jingïeit sbun ïa ngi, uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi barabor ha ka lynti jong ka jingim jong ngi. Ngin duwai ruh ba un nang ai bor ïa ngi ba ngin lah ban trei shitrhem ha ka hima jong u. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Lyngdoh Sat ba don burom jong ngi, i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la ju kyrshan ai mynsiem ïa ngi barabor bad kyrpang eh mynta ka sngi ba la pynkyntang ïa ngi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi Lyngdoh Sat na ka bynta kane ka jingsbun bad ka jingleh bha jong phi ïa ngi. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor ka ktien ban sharai ïa u paid ba ïar jong U Blei ha kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta u Reverend Father Richard Majar, Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong, bad i Father Paul Alessandro Lyngdoh, Provincial jong ka Shillong Province, Reverend Father Viraj Marak, ba mihkhmat ïa u Provincial jong ka Sri Lanka Province, bad baroh ki Council members kiba la ïa kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ai mynsiem ïa ngi. Ïa ki formators baroh la ïarap ïa ngi ha ka jingpynkhreh long lyngdoh sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ka mission jong phi. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Joshua 4:5. Ngi dap ruh da ka jingïeit, jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei shibun eh ïa ki mei ki pa, hynmen para, kiba ha ïing ha sem, ki kur ki kha baroh, na ka bynta ki jingkyrkhu bad ki mat babha ba phi la ai ïa ngi. Ki jingleh bha, ki jingai mynsiem, ki jingkyrshan, ki jingdon ryngkat jong phi ha ka jingim jong ngi, ki long da shisha ki mawsiang kiba skhem na ka bynta ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki kam, ki jingthmu babha jong phi. Ka dorbar pyllun ba 17 jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Nongstoiñ Diocese ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kyrpang da kaba buh ruh ïa ka phang pdeng kaba ong, Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kaba la pynshong nongrim ruh na ka jutang bathymmai lyngba ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 48. Ïa katei ka jingïaseng ïa kaba la ïoh ban pynkut noh ha ka sngi U Trai la sdang naduh ka sngi Thohdieng jong ka taïew bad la pynlong ha Mary Help of Christians Parish Mawthong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Jasiar, South West Khasi Hills District. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingtyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid da u Most Reverend Wilbert Marwein, u Lyngdoh Sad ka Jylla Niam Nongstoiñ, ryngkat ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, u Father Sylvester Nongsiej, Parish Priest ka Mawthong Parish, u Father Eugene Thyrniang, uba dei u Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ. La wan ban don bynta lang da ka Kong Dorabel Kharkongor, President ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ, ka Kong Memorial Syiem Sad, General Secretary ka Synjuk, bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha ka nohphai sngi, u Father Remiki Niangti kum u kongsan u la ïoh ban sam jingmut lem sha ki longkmie da kaba phai sha ka jingim jong ka Hannah, ka kmie u Samuel. Ba kumno ka Hannah ka ïaineh ha ka jingduwai, ka jingïaishah bad ka jingriewblei ka jong ka. Bad kine baroh ki la pynlong ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ka da u khun shynrang u Samuel, uba la long ruh u nongïathuhlypa. Kumta ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei tang da ka jingduwai. Namar kata, to long phi ki longkmie kiba duwai, la ong utei u lyngdoh. Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. To kylla kaba mut bad to ngeit ha ka gospel. Kine ki kyntien jong u Jisu. Ki kren shaphang ka por, ki kren shaphang ka ïa, ba ka long kaba lyngkot haduh katta katta, ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot, ka long kaba ngim lah ban neh shi junom. Te kane ka daw kein u kren ïa ngi na ka bynta kane shaphang ka por, shaphang ka rta ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong kane ka pyrthei, shaphang ka jingduh noh, ka jingjah rngai jong ka jingim jong kane ka pyrthei. U kren ïa kata shaphang ka por bad ka ïa, ba U Blei, ba kane ka por ka ïa pang ap ïano ïano. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Ka jingjynjar, ka jingshitom kan ym ap ïano ïano. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw u Jisu u kren shuh shuh halor jong kane, ba ka ïa kaba biang ka la poi. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingpynbiang ïa lade. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingim ba ngi ïai pynthymmai ha ka jingïaleh jong ngi ba man la ka sngi. Ko longkmie ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin puson bad ngin duriak ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kaba neh shi junom. Ka por ka ïa bad U Blei kam don. Ka por ka ïa na ka bynta U Blei ka long 1000 snem, ka long mynta, ong ka jingthoh, mynta ka long 1000 snem. Kam don kut, ym don sam ha ka jingïadei bad ngi bad U Blei. Hynrei ka por ka ïa jong ka jingim met jong ngi ka don na ka bynta jong ngi, ngim lah ban ïoh. Ynda ka la leit, ka la leit, ngim lah ban phai. Na kata ka daw Jisu u khot ïa ngi na ka bynta kane. Bad haba u khot ïa ki synran jong u, u la khot ïa u Simon, ïa u Andreas u para jong u, bad u la ong ïa ki, ale bud ïa nga, ale bud ïa nga. Ko hynmen ko para ba ïeit, u Jisu u ïai khot ïa ngi, ale bud ïa nga. Ngin bud ïa u ha ka lynti jong u, ha ka lynti kaba ma u ïalam ïa ngi shano, sha ka jingkmen. Un ïalam ïa ngi sha kata kaba wat lada ngi sngewsih ngin im kum ki bym sngewsih, wat lada ngi ïam ngi im ki bym ïam. Un ïalam ïa ngi sha kane ka lynti. U ïalam ïa ngi sha kata ka jingkmen kaba shisha. Namar kane ka pyrthei kaba ma ngi ngi khuslai, lada phi ïohmad kano kano ka jingkhuslai, phi im ha ka jingkhuslai. Ong Paulus, kata ka jingkhuslai kan ym ai ei ei jingmyntoi ïa phi. Ei kaba la dep ka la dep, ei kaba la ïaid ka la ïaid. Lada ngi shong ha ka jingkhuslai kan ym ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ngi. Hynrei dei ban sdang thymmai. Kane keiñ ka dei kata ka jingkylla ba kiei kiei kiba ngi don ngi dei ban bud ïa u Jisu. U Jisu u sdang ïa ka jingim kaba thymmai na ka bynta ïa lade bad na ka bynta jong ngi. Te ki khun jong u Sebedi, u Simon bad u Andreas u para jong u, kine ki la leit bud ïa u Jisu. U Jakob, ki la bud ïa u Jisu bad ki la leh aïu? Ki la ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka ïing ka sem bad ki la leit ban bud ïa u Jisu. Ki la ïehnoh. Ka jingkhot jong u Jisu ka long na ka bynta ki briew baroh. Ba kane ka jingïehnoh ka long na ka bynta jong ngi kiba ma ngi ngi shah khring ha kane ka pyrthei. Teng teng ki don ki jingkhring kiba sniew kiba ngim lah ban ïehnoh. Ki don ki jingmlien kiba sniew ba ngim lah ban ïehnoh, ngi ong ngi shem jingeh ïa kata. Ngi don ki jinglong ki jong ngi kiba ma ngi ngi shem jingeh ban ïehnoh. Ngi don ka ïing ka sem, ngi don ki jingdon jingem, ngi don kine kitai, ngi ong ngim lah ban ïehnoh ïa kine. Hynrei kine ki apostol jong u Jisu, Jakob bad u Ïoannis, u Simon, u Andreas, ki la leit, ki la bud, ki la ïehnoh ïa u kpa. Kane ka pyni, ko hynmen ko para ba ïeit, ba kano kano kaba ngi sngewtynnat ngi dei ban ïehnoh haba ngi bud ïa u Blei. Kano kano kata kaba khring ïa ngi sha ka jingkmen ha kane ka pyrthei, ngi dei ban ïeh ïa ka bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Ki paid riewngeit ka Balang Katholik Lamin ki la sdang ban rakhe ar snem lynter ïa ka jinglehkmen Jubili 125 snem jong ka Balang ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da ka Mass bakhuid ba la pynshit rhem mynsiem da ki lyngdoh sohblei, Phadar Martin Shylla, Vicar General ka Jowai Diocese, Phadar Sabu Francis, Provincial MSFS, Father Firstar Shylla, Parish Priest, bad Father Jacob, Assistant Parish Priest. Ki samla na shnong Lamin ki la rwai choir da ki sur kiba la pynlung bad pynum mynsiem ïa ki paid riewngeit ha baroh shi lynter ki jingleh niam. Ka lympung ïingmane ka la shlei mam da ki paid riewngeit kiba la wan na ki shnong sawdong ka thaiñ Ri War Jaintia, wat na ki shnong sha shiliang Umngot. Ki sister, ki brother, ki catechist bad ki rangbah balang ki la ïasnoh kti lang kawei ha ka jingrwai bad jingduwai ha kane ka jingleh niam ba myllung mynsiem. Shuwa ban sdang ki jingleh niam ha kane ka sngi, u Bah Lahkmen Rymbui, MLA, u la long u kongsan, ryngkat bad u Bah Barnabas Nangbah, u symbud kongsan, ki la kyntiew suiñ ban pynher ïa ka lama Jubili ba la sakhi da u Bah Henry Manar, President ka Synjuk Seng Rangbah Jowai Diocese, bad ki rangbah nongïalam na kane ka thaiñ. Ha ka nohphai sngi la pynbud da ka jingmane sakramen ba la pynïaid da u Reverend Father Firstar Shylla bad pynkut da ka cultural program kiba kynthup ïa ka jingrwai, ka jingshad bad jingkren ai mynsiem da ki rangbah ba la khot sngewbha ha kane ka sngi. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, ka Balang Katholik Mawphlang ka la sakhi ïa ka sngi kaba kmen ha kaba i Father Anthony Kharbuki SDB i la ïoh ban kñia nyngkong ïa ka Mass ainguh ba la sdang ha ka por 10:30 mynstep. La pynshongkun bad pynshoh mynsiem shuh shuh ïa kane ka Mass bakhuid da ki jingrwai na ka Eucharist Symphonic Choir Mawphlang. Ki paid riewngeit na ki sub district bapher bapher ki la wan ban don bynta lang ha ka Mass ainguh jong i Phadar Anthony Kharbuki kaba la wanrah ïa ka jingïatylli bad pyni ruh ïa kajuh ka jingngeit. I Phadar Anthony ha ka jingkren jong i, i la kren halor ka jingkhot jong U Blei ba la pynshong nongrim ruh na ka jingpule ha katei ka sngi. I la ïathuh ruh ïa ka jingïaid lynti jong i ha ka jingim mission haduh ka khyllipmat ba la pynkyntang ïa i. Kane ka Mass ainguh bakhuid ka long kaba jop ha ka jingsynran lang da hynñiew ngut ki Phadar Salesian. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa kine ki hynñiew ngut ki Phadar kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingdon bynta lem jong ki. I Phadar Anthony i la ai ka jingkhublei ïa baroh kiba la kyrshan ïa i ban pynlong ïa kane ka sngi kaba kmen. Ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi la don ka jingmane sakramen ba la ïalam da i Phadar Anthony, bud sa ki program bapher bapher na ki balang shnong, sub district, ki seng riewniam, ki bahaïing hasem, kiba la pynkmen shikatdei eh ïa i Phadar Anthony. U Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad ïa u Andreas, u para jong u Simon, ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Mynta ngin tyrwa ha U Blei Trai Kynrad jong ngi ïa ka jingduwai ka riewngeit, Ngi kyrpad kyrpon ïa u ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, jingdonkam jong ngi, jingdonkam jong ka balang bad ka jingdonkam jong ka ri bad ka pyrthei. Ka Mass banyngkong ba la pynmynta ha Mawtawar ha ka 21 tarik Kyllalyngkot da u Reverend Father Saulus Kharpran, SDB, u Sohblei uba 21 na Mawlai Parish, ba la shah pynkyntang ha ka 20 tarik Kyllalyngkot ha u Lyngdoh Sad u Most Reverend Victor Lyngdoh ha ïing mane bah Laitumkhrah, ka long kaba shoh mynsiem na ka bynta ki paid riewngeit Katholik jong ka shnong Mawtawar bad ka Mawlai Parish baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam, u Phadar bathymmai u la pharia bad kren ïa ka ktien jong U Blei, ha kaba u la pynkynmaw ïa ki kyntien jong U Jisu uba la ong, "Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut." Une u Lyngdoh u la shim ïa kine ki kyntien kum ki ktien phira ha ka jingim jong u. Phadar Saulus u dei u khun jong Bah Dinus Marbaniang ba la khlad noh bad ka Kong Christina Kharpran, kiba shong ba sah ha dong Mawtnum, Mawtawar. Kane ka longïing ka don phra ngut ki khun, lai ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. La kha ïa u Phadar Saulus ha ka 20 tarik bnai Jymmang u snem 1990. Lai ngut ki hynmen kynthei ki wan ha shuwa jong u bad u dei u khun shynrang banyngkong. Ka hynmen jong u, ka Restitula Kharpran, ka la long ka sister ha ka seng riewniam FMA. Ha ka por nohsngi, la pynbud da ka procession Eucharist bakhuid ba la pynlong mynsiem ïa ki paid riewngeit da ka jingduwai lamphrang da u Phadar bathymmai ha kane ka jingleh niam. Ha kane ka sngi, la pynlong ruh ïa ka jingleh burom ïa une u Phadar bathymmai da ki paid riewngeit ka Parish Mawlai, kiba kynthup ïa ki seng samla, ki seng rangbah bad ki seng longkmie. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ynda la thep hathok ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea, bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jam. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te katba u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi ïa u Simon bad u Andreas, u para jong u Simon, bad ba ki ïa pynnoh jar ha ka duriaw, naba ki long ki nongtong dohkha. U Jisu u la ong ha ki, ale bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta hi ki la ïeh noh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham ha khmat bad u la ïohi ïa u Jakob u khun jong u Zebedi bad ïa u Ïoannis u para jong u, kiba la don ha ka lieng jong ki bad ki dang ïasyrdep ïa ki jar. Bad mar kumta hi u la khot ïa ki, te ki la ïeh noh ïa la u kpa jong ki u Zebedi ha la ka lieng bad ki nongbylla, bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Shuwa jong ka jingkhot, kumba da ha por dang rit nga la don, ngi jai leh kai barabor ha ïing shipara ban kñia mass, ong ma, da biskit lane da u ruti nga jai leh kai. Te ine i bibi ruh, i sista mynta mo, me i ruh i jai shim bynta ta ka mass kaba nga jai kñia por dang rit. Ha kata por ngam pat sngewthuh ban ong ka mut aïu ban long lyngdoh. Ngam pat sngewthuh ei ei, nga shu leh ruma mo kumto, shu i ba ha ïing mane ba ki lyngdoh ki kñia mass. Te nga shu bud tneng ba ong kiwei mo. Te dei ynda nga la poi ha ka klas 7. Ka don ka por ba ha ka skul jong ngi ha Mawkhar, Phra Paschal Lyngdoh u conduct ïa kata ka vocation camp ba ki ong. Te nga la ïohi ïa ka notice ba la thoh hato, phi lah ban wan na ka bynta ka vocation camp, general vocation camp, kaba dei saw sngi. Te nga la ong ha i mei, ko mei, long ne em ba ngan leit na ka bynta kane ka vocation camp? Bad kawei ruh nga thrang te ban sah ha Savio Generate. Te i mei kumta hi kumba ju mlien barabor ban lum ïa ki khun halor ka pneh, ban ïa shong lang ha ka dpei, ban ïa sah ding. Ju mlien ban ïathuh khana ïa ngi shaphang ki por ka jingpor samla jong ngi bad ka por ka jingeh ka jong ngi kaba i shem. Kumta hi la kylli ïa nga lai sien lai wat. I la ong, hato me kwah shisha ban pynkhreh ïalade ban leit long riewniam? Nga ong, hooid mei, ngan leit ngan pyrshang, kane ka vocation camp ka don mynta. Te sa shisien i kylli lai sien lai wat, kumba U Blei u khot ïa une u Samuel lai sien lai wat. Nga ruh ha kata kajuh ka por, kajuh ka rukom, nga la jubab ïa i mei ba ngan leit. Kumta i mei bad i pa da ka jingsbun mynsiem i la ong, khie leit khun, pyrshang. Te nga la leit sha kata ka vocation camp saw sngi. Ha ka jingshisha ngam ju kwah ban jngai na la ïing na la i mei i pa. Namar nga ju don beit ka jingtieng ba ban jngai na i mei i pa kam long mo ka jinglong khynnah ha kata ka por. Hynrei ngam tip re kumno ha kata ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga lah ban sah saw sngi khlem don jingtieng lane khlem don jingkwah ban wan noh sha ïing. Te ynda la dep nangta, ynda la wan sha ïing, la dep ïa kata ka vocation camp, nga la wan sha ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka dei ka sngi nyngkong ba shu dep ka sngi U Blei. Te i mei i la ong, balei khun phi wan noh, phi la dei ban leit skul syndon. Mo namar ka dei ha skul jong ngi mo, hynrei Ong i mei em, nga kwah wan sha ïing namar nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba la jia ha kane ka vocation camp. Te nga la share, nga la ïathuh ïa i mei kaei kaba la jia, kaba nga da sngewtynnat haduh katta katta. Ngi ïashem shibun ki paralok bad kaba kyrpang ki wan na bapher na pher na bun ki jaka, ba ki seng bapher bapher ki wan ban pyntip ïa ngi shaphang ka seng ka jong ki khnang ba ngin jied. Bad kaba nga sngewtynnat eh ha kata ka por vocation camp ka long ba ha ka sngi kaba khatduh u Lyngdoh u ktah ïa ki khlieh jong ngi iwei pa iwei ba ai jingkyrkhu. Te ynda la dep kane ka vocation camp, te kumta ka la ïaid ki sngi ki ïa, nga tharai kato ka jingleit vocation camp ka jong nga, nga namar la kut. Mo, nga namar la kut, tharai ngam poi shuh shano shano ruh. Hynrei ha kawei ka sngi pat kaba ngam poi pyrkhat, la wan uwei u rangbah uba ngi khot ïeit u Nyi, u Nyi Robertus Mawlong, tharai ka jai ba ngi khot ïeit i Nyi. I la wan i ong ïa nga, Bah Lus, phi la dei ban leit sa kawei ka vocation camp sha Nongpoh. Te da ka mynsiem kaba kmen nga la ïathuh sha ïing ïa i mei i pa. Te ma ki pat da ka jingsngur mynsiem ki la leit buh ïa nga sha Nongpoh. Kata ka dei 2005 ha u December naduh 21 haduh 23. Te ha kato ka vocation camp pat, kam dei shuh ka general vocation camp, ka dei tang ka vocation camp kaba dei jong ka seng jong ngi, ka seng Salesian, haba dien ba nga la jied ïa ka seng Salesian. Hato ruh nga la pyrshang kat la kat jai ban im bha, ban bud bha ïa ka jinghikai jong ki, khnang ba ngan shah jied mo, ban pyrshang ban long riewniam. Te kumta ter ter. Hadien kato pat nga la shah select, la shah jied ban leit ha Junioriat. Te ha Junioriat ka don ka vocation camp kumba khyndai sngi ei. Dei ha kato ka por kaba nga sngew kynjah marwei. Nga kwah, nga tmang ban wan noh sha ïing. Hynrei kata ka mynsiem pat kam ailad. Ynda la poi ka sngi kaba kut, i mei i pa i la wan shaw. Te hadien kato pat nga la dei ban la shah jied ban leit ban sah ha Junioriat. Ka la don ka jingartatien ha nga. Ynda nga leit sha Junioriat, ngan ym ïoh shuh ban lehkai football mo. Mynshuwa nga jait mlien ban lehkai football hangne ka madan naduh dang rit. Ngan ym ïoh shuh ban ïalehkai bad ki paralok. Ngan ym ïoh shuh ban shang ban leh ki kam kiba nga kwah kum khynnah. Kata ka jingartatien. Hynrei nga la puson bha bad dei da ka jingsbun mynsiem jong i mei. Ki la ong, khie khun, khie leit, ngin kyrshan ïa phi bad leh tang eh. Ka khmat dang kynmaw haduh kat mynta ki kyntien kiba i mei i pa i ong ïa nga. To long barabor uba sngewrit bad uba kohnguh. Ki dei ki kyntien kiba ïa pasiaw barabor ha ki shkor ka jong nga. Wat la nga shem ka jingeh ha ki lynti haduh mynta ruh, ki dei kine ki kyntien kiba i mei i pa pasiaw ha nga, i ong, to long barabor uba kohnguh bad uba sngewrit. Namar ka jingsngewrit kan poi sha ka jingkhraw ïa phi bad ïa uno uno uba sngewrit. Te kumta hi ka la ïaid ka jingim ka jong nga, ka jingpynkhreh ha Junioriat bad kumta ter ter kumba phi la ïohsngew mynne. Lyngba kane ka jingïathuhkhana, kane short story ka jong nga, nga lah ban ong ba, hynmen ka para, ko samla ma phi hangne ba don, kiba dang don ka por ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shahshkor ïa ka jingkhot jong u. U Blei u khot ha bun ki rukom. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Ym tang ïa u khunlung, ym tang ïa u rangbah, ym tang ïa kiba la samla, hynrei u khot ïa iwei pa iwei. Peit kum ïa u Abraham, ha ka jinglong tymmen jong u, U Blei u la khot ban leit sha kawei ka ri. Bad ka kular kaba U Blei u buh ha khmat jong u ba ka ïing ka sem jong u kin ïoh ka jingkyrkhu. Ym tang ka ïing ka sem, hynrei ka nongbah, ka shnong ka thaw kaba u im kan ïoh ka jingkyrkhu. Ka imlang ka sahlang. Bad un sa long ruh u kpa jong kiba bun. Bad U Blei ruh um khot tang ïa u Abraham lane tang ha ki jinglong tymmen, hynrei u khot ruh ïa u khynnah kumba ngi tip u Samuel. Lyngba kine ki nuksa kiba ngi la ïohsngew na ka ktien jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Bad kaba kyrpang ka long u khot ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ban im hok. Kumba mynne nga la ong ïa phi, kumno ban im hok? Ban im hok dei ban duwai, ban tip ïa U Blei, ban don bad U Blei, bad ban shakri ïa U Blei. Kata kaba kyrpang. La ngi leh kano kano ka kam, lada kaba rit ne kaba heh, lada ngi don kata ka jingmut ba kane ka kam kaba nga leh ka dei ma nga shakri U Blei, U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. U Blei un sa ai ka jingkyrkhu ha ngi. Lada dei ki kmie ki kpa kiba peit bha ïa ki khun ki kti, U Blei un ai ïa phi ka jingkyrkhu. Sngewsih ban ïohsngew ba don ki longïing longsem ba don sa tang i kmie, u kpa la phet na ka daw ka jingbuaid, na ka daw ki bun ki jingjia bapher bapher. Lane ka kmie kam peit shuh ïa ki khun, ka la leit pat bad uwei u briew. Don sa tang u kpa, u kpa leh ïa u. Te ko hynmen ko para, kane ka jingkhot jong U Blei ka long kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ban im khuid lyngba ki kam kiba ngi leh ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Bad khyndiat nga lah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka jingktien MC kaba la im, phi la ïohi hajrong. Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut, kaba la shim na u prophet Jeremiah, ka lynnong 31, dkhot kaba 3. Balei nga la jied da kane, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut? Kumba nga la ong, nga la ïathuh ïa phi mynne, nga la shem ha katu ka jingpang kaba nga la don da u khñiang baroh shi rynïeng. Dei U Blei u ïeit, ta ka daw u khot ïa nga. Katu ka dei kawei ka nuksa. Kat haduh mynta ngam don shuh kata ka jingpang da u khñiang ha ka met ka jong nga. Dei ka jingïeit jong U Blei. Bad shibun ruh ki jingshem kiba la shem. Nga ïathuh ïa phi, nga la shem kumba san ne hynriew sien kaba ong ka jingaccident ba ong mo. Ha ka por dang rit nga la kohnguh ïa uta u marbul. Ha kata ka por nga dang kynmaw, ki ïathuh ki hynmen jong nga ba lada ba don noh i pa khynnah, i para khadduh jong i pa, lada ba don noh ma i, nga la sngewkut hangne ryndang, ym lah shuh ban ring mynsiem. Da ka bor Blei i don i pa khynnah, da ka i rah ïa nga da khongpong bad i thap ha kata ka por u mih uta u marbul. Katu ruh ka dei kawei kaba U Blei u la ïeit, u la jied kyrpang. Bad kumta ki bun ki jingjia kiba nga shem. Kum ha ki jingaccident kaba ong ïa phi, ngam lah ban jer kawei pa kawei. Ka long kaba jrong. Kine baroh nga kheiñ ba ka dei ka jingïeit kaba kyrpang jong U Blei ïa nga. U la jied ïa nga ban long uta u lyngdoh, ban long uta u shakri na ka bynta kiba bun. Kaei pat kaba nga kwah ban kyntu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, kumba U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingkhuid. To ngin pyrshang ban im khuid, ban leh ki kam ki jam ki jong ngi na ka bynta ka burom jong u, ban aiti ki kam kiba ngi leh, aiti ha U Blei ba kin long ka jingduwai bad kin long kita ka jingtyrwa kaba ngi ai U Blei. Wat lada ngim ïoh por ban duwai naduh mynstep haduh ban da miet, hynrei ai ba ka jingtrei jong ngi, la ha ka synshar ne ka khadar, la ha ka jingpeit ïa ki khun ne ki kti, la ha ka pule ne ka puthi, ai ba kine kin long ki jingtyrwa, ki jingduwai ha khmat jong U Blei. U Blei un sa kyrkhu ïa ngi. Bad nga kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa ban long kiba sbun. Ka mut kumno ban long kiba sbun? Ban long kiba sbun, ban pynshlur ïa ki khun jong phi ban pyrshang ban pule riewniam, lane ban leh shibun ki jingpule kiba ha ka jingstad pyrthei mynta ngi shem shibun jait ki jingpule. Pynshlur ïa ki, ai mynsiem ïa ki. Wat ong ba, oh, nga don tang kawei khun kynthei, ym long ban phah ban long riewniam. Nga don tang kawei khun shynrang, ym long. Peit u Abraham, peit kano sa u Abraham kumno. U don tang uwei u khun uba U Blei u ai, kata ruh ha ka por kaba la dier por kumba ong noh. Hynrei shisien kyntu U Blei, ko Abraham, me hap ban leh ka jingkñia. U Abraham u la shim ïa la u khun u Isak ban rah ban ai jingkñia. Kane ka dei ka nuksa na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa ban long kiba sbun ban aiti. Lada ki khun ki kti jong phi ki ong, ko mei ko pa, shah seh nga ban leit pyrshang, shah seh ban leit pyrshang, phi dei ban long kiba sbun ban aiti ïa la ki khun. Phi dei ban long kiba sbun namar kynmaw, lada phi aiti ha U Blei ïa u khun lane ka khun jong phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi. Ar shah lai shah. Ngam dei ba thok, kylli ïa kine ki kpa mynsiem kiba don lang bad nga hangne, kumno ki shem ha ka ïing ka sem ka jong ki. Dei ka jingaiti jong i mei i pa bad ka jingaiti ka jong ki ïa la ka jingim ba ki ïoh ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ïing ha sem. Bad nga ruh nga la shem ïa kata haduh mynta. Ym dei ba nga thok. U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u kwah ïa ngi ban tip ïa u, ban don bad u, bad ban shakri ïa u. To ngin ïa shim bynta ha kane ka jingkñia ka khriang da kaba riewblei, da kaba pyndem ïa lade ban duwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem eh, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka imlang ka sahlang. Barabor ngi jai duwai na ka bynta ka jingsuk ka pyrthei. Hato ngi ju duwai ne em na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lajong? Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka mynsiem lade. Ynda ngi ïoh jingsuk ha lade, ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem, ka jingsuk kan wan ha imlang sahlang, ka jingsuk kan sa wan ha ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngin dem ha U Blei ban duwai kyrpang ha kane ka kñia ka khriang ryngkat kito ki jingthmu kiba la buh mynne. Ngin duwai ba U Blei, kumba la ong ha kine ki jingpule lai tylli, ka dei ka jingkhot ka U Blei u la khot ïa ngi, la wer ïa ngi sha ka jinglong riewkhuid, sha ka jinglong hok. Ngi duwai kyrpang ba ka jingkhot jong u kan long kaba kyrpang ba ngi ruh ngi lah ban jubab da ka jingsngur mynsiem ban lah ban shahshkor. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingleh bha jong u. Khuri ainguh ngan rah ha U Trai ïaroh kyrteng jong u. Kine ki dei ki kyntien im sngi jong u Lyngdoh Thymmai u Phadar Khlaiñbor Warjri SDB. La shah pynkyntang ïa u ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024 ha ïing mane bah Laitumkhrah da u Lyngdoh Sad u Victor Lyngdoh jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024 kaba dei ka sngi kaba bud, u la pynlong ïa ka Mass ainguh banyngkong jong u ha Pynthorumkhrah Parish, ba la wan ban shim bynta lang da u Reverend Father Lawrence Pohkseh, Parish Priest, u Phadar Patriarch ba dei Phadar Synrop, ka kmie jong u Lyngdoh i Kong Otrian Warjri, ki paid riewngeit, ki bahaïing hasem. Haba pharia ïa ka ktien U Blei, u la batai ba kumno u Jonah u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ha ka sien kaba nyngkong. Kumta hi ruh U Blei u khot ïa ngi ha bun bah ki rukom. Hadien ka Mass bakhuid la don ka jingpynkup burom ïa ki phadar, ki bahalor bad ïa u Phadar Khlaiñbor Warjri. La pynkut ïa katei ka sngi da ki kyntien sngewnguh bad kyntien khublei na u Phadar Khlaiñbor Warjri. Sien kaba nyngkong kum u Phadar bathymmai ban pynshai sha phi ïa ka gospel kaba U Trai u la ai ha ngi, ka ktien ka jong u kaba dei ka ktien kaba im bad kaba ïai kren ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ka jingpule kaba mynta ka sngi lada ngi peit na baroh lai tylli, ka wer ka khot ïa nga ïa phi sha kata ka jingkhot jong U Blei kaba long kaba phylla. U la khot ha bun bah ki rukom. U la khot sha ka jingkyntiew kurim. U la khot sha ka jinglong samla, jinglong khynnah. U la khot ban long ki nonghikai, ki doktor, ki nurse, ki nongrep. Bad u la khot ruh ban long u lyngdoh jong U Blei lane ki lyngdoh jong U Blei, ban peit, ban khmih ïa ki kam kiba U Blei u la pynbynta na ka bynta ka hima jong u ha kane ka pyrthei. Ha ka jingpule kaba nyngkong ba la shim na ka kitab jong u Jonah, ngi ïohi, lada ngi pule shuwa ka lynnong kaba nyngkong, ngin shem ba U Blei u la khot ïa u Jonah bad u la ong, to pynkhreh ban leit sha kata ka nongbah Nineveh. Ngi tip shai ba ka Nineveh ka dei ka capital jong ka Assyria, bad u Jonah u dei napoh Israel. Kine ki ri ki dei kiba ïashun bha. Hynrei U Blei u la khot ïa u ban phah sha kata ka nongbah jong ki nongshun, ban leit ïalap ïa ki ban long kiba kylla kaba mut. Na kata ka daw u Jonah ha kaba nyngkong, lada ngi pule ha ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ba u leh kumno, u phet na U Blei. U phet na U Blei bad u la leit. Hynrei U Blei u bym ju ïeh ïa u ha ka jingkhot jong u, u la wan ïalam biang ïa u ban leit sha kata ka nongbah lyngba uta u dohkha ba la nguid ïa u, ba la ïalam ïa u sha ka rud duriaw. Ha ka jingim jong nga ruh nga pyrkhat khyndiat naduh ka por khynnah, hooid ngam kwah ban long phadar, nga kwah ban long sipai, nga ban long i pasan mynnin ruh. Naduh ka aim jong nga ka dei tang ban long sipai, ym dei ban long sipai jong U Khrist. Te jar ryngkat ma nga shu ïohi kine ki khynnah sub junior ne khamtam ki sa wan shane pynthor na ka procession jong ka Eucharist man la ka snem, nga shu itynnad ïa ki. U Phadar Albert T Mawa, SDB, Salesian of Don Bosco, uba la shah pynkyntang lyngdoh sohblei ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2024, ha ïing mane Bah Laimkhrah, da u Lyngdoh Sad Victor Lyngdoh, Archbishop jong ka Shillong Archdiocese. Ha ka sngi kaba bud, kata ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, u la tyrwa ïa ka Mass banyngkong jong u ha Mawnianglah, Upper Shillong Parish. Ha katei ka sngi la don lang u Father Tobias Kharngap Kynta, Parish Priest, Father Genesmus, u Father Silvanus Nongkynrih, bad kiwei ki phadar synrop, ki sister, ki brother, bad ki para bangeit na ki parish bapher bapher. Ha ka jingkren jong u Father Albert T Mawa, u la ong ba ka jingkhot jong u ban long lyngdoh bad ki jingeh kiba ïakynduh khamtam ha ka jingïaid lynti jong u kum u riewniam. Ha ka nohphai sngi, hadien ki jingkyrkhu na u Lyngdoh Bathymmai, la bud sa ki program lyngkot bad ka jingpynkup burom ïa u Lyngdoh Bathymmai na ki para bangeit jong katei ka thaiñ. La pynkut ïa katei ka sngi da ka jingkren khublei sngewnguh da u Lyngdoh Bathymmai. ki ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingkhot jong U Blei. Ka jingkhot jong U Blei kaba pher. Ka lah ban wan ha ka ding kaba rhem, ha ka lyer kaba jur, lane ha i sur iba jai jai. Bad ka jubab ruh ka pher. Don kiba jubab hangta hangta hi. Don pat de kiba ïaid da kawei pat ka lynti. Ha ka jingpule ba nyngkong ba la shim na kitab jong u Jonah ngi ïohsngew ba kumno U Blei u la khot ïa u ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit Blei na bynta ki briew ha Nineveh. Hynrei ma u la phai dien, nyngkong u la phai dien. Um shym la treh ban long uta u atiar jong ka jingisynei bad ka jingïeit. Kum shi bynta ban peit ïa ka jingïadei hapdeng paid Israel bad paid jong ka Nineveh. Ka Nineveh ka dei ka nongbah jong ka Assyria. Bad kum ka history ka ïathuh ïa ngi ba ka Assyria ka la thombor ïa u paid Israel. Ym tang ka jingthombor, hynrei ka jingring mraw. Ka don ka jingïashun hapdeng jong kine ki ar jaitbynriew. Don ka jingeh dohnud, ka jingeh mynsiem. U Jonah uba dei uwei na ki paid Israel u don ha ka jingshun, ka jingisih, ka jingbymlah ban map. Na kata ka daw u la kyrngah ban leit ban ai kata ka khubor babha sha Nineveh, hynrei u la leit da kawei pat ka lynti. Une u dei uwei na ki prophet uba pher, ha kaba um shym la kohnguh hangta hangta hi. Ym kiwei pat ki prophet ne ki apostol. Ha gospel ngi ïohsngew ba ki Seng Samla wan. Da dep ka Seng Samla Parish, ka Laiber Sub District, sa mihkhmat da i Chairman, lane bad i Secretary. Seng Samla hadien jong kine ki seng kynthei. Ïa ka leh ïa u. Ïa ka party. Ap shuwa pynmakren. Da ki nongpynkham ryngkat da i babu katekis, kham jam, kham jam. Te hadien jong ka Pom Lafra ngi khot ïa ka Vocation Commission jong ka Saint Paul's Parish, ïalam da i Bah Dio, Chairman, nga tharai jong kane ka commission. Mo Bah Dio. Ka jingduwai ka jong ki, ka jingtrei minot ka jong ki na ka por sha ka por, te ngi ai khublei shisha ïa kane ka seng. Ka thap kti ka pat kut. Kham jam. Ki ka liang kadiang, ka liang kamon, ka kyrshan, jur kiba ha ïing ha sem, kiba kha ki kur ki kha, para marjan, ba don barabor ha ka jingïaid lynti jong nga, naduh ba nga dang rit, nga don hapoh Lumoba, naduh ba nga la wan shong sah hangne hapoh Mawnyangla, kumjuh kiba na shnong hapoh Shillai, ki don barabor ryngkat bad nga. Nga sngew, nga sngew kyrpang ïa i Father Tobias, Parish Priest. Ma i, ka sien ba nyngkong ma i kynduh ïa nga ba ngan leit sah parish, ba ha ka jingpynkhreh jong nga ïa ka Diaconate Ministry, ïa ka jingkyntang lyngdoh. Katto katne sngi nga sah bad i bad long briew ba sngewtynnat, ba comic, bad briew ba kloi ban ïarap. Te ka jingsah jong nga shi taïew ar taïew bad i, nga shem ba i long uta u briew ba sngewthuh ïa kiwei, ba ïarap lem ïa kiwei. Te khublei shibun Father ïa ka jingdon lang jong phi naduh ki sngi ba nga sah parish, tad naduh kine ki sngi, naduh kane ka khyllipmat mynta phi don lang ryngkat bad i long iba kloi ban ïarap kino kino ki por. Ta dei kaei u kongsan. Te jingsngew ruh ïa Father Synroplang, Father Silvanus bad Father Jenesmus uba don ryngkat mynne. Father Jenes don ne bad Father Sil u la phone, u la ong ba sa duwai kyrpang. Nga sngew ïa Father James Mawar ba la don lang hangne, Father Naveen, i brother, ba don lang hangne, ban wan ban synran ha kane ka sngi. Father Abel Star ba don hangne ryngkat bad ngi, ba ju wan shuwa Oratory ha kane ka jaka jong ngi shane, Mawkhan, Mawnyangla. Nga sngew ïa Father Biraj ba la ym don, ba leit noh, ba i la wan ban ïakhmat ïa ka province Sri Lanka. Nga sngew ruh ïa Father Henry ba la ju don barabor ha ka ïing ka sem naduh ka por ba i long kum parish priest bad naduh mynne mynta i don bad ka ïing ka sem. Nga sngew ruh ïa PPC jong ka Laimer Sub District ba la wan bad ba la don ti ha kane ka jingpynkhreh. Te ka jingsngew bakhraw ïa kane ka Sub District jong ka Sadew Mylliem, ka jingïalam jong i Catechist, ïalam jong Chairman Secretary jong ka PPC jong ka Sadew Mylliem. Ki la wan naduh nyngkong ban pynkhreh, la wan ha ïing ha sem ban kylli ka jingdonkam jong ngi, khamtam kane ka jingpynkhreh kane ka sngi. Bad kumjuh ruh ka jingpynlong jong ki, ka jingduwai, ki novena. Namar ba ha ka liang ka met ngi lah ban kyrshan, ha ka liang mynsiem kiei ba ngi donkam, khamtam ka jingpynkhreh jong ngi ban pdiang ïa kine ki sakramen. Te khublei shibun ïa i Father ba don hangtei, Father Festus, Father Glorious Imleh, iwei Father, khublei ïa ki ba la wan ban don bynta lem ha kane ka janmiet. Te nga sngew ïa ka balang shnong, balang bapher bapher, ka Lum Mawbah jong kane ka Sadew Mylliem Sub District ba la wan ha ïing ban duwai. Sngew ruh ïa ki Salesian Cooperators ba la wan ban don lang ban duwai lang na bynta jong nga, ïa ka Vocation Commission jong ka. Ha ka jingïalang bah ba 10 ne ka 10th General Chapter jong ki Sister jong ka seng Missionary, Sisters of Mary Help of Christians, kaba long ha Guwahati ban ïathir ïa ki kam mission jong ka seng bad ruh ban jied kyrpang eh da ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid ïa ki nongïalam jong ka seng. Ha kane ka kynti da ka jingkyrkhu jong U Blei bad da ka jingbtin lynti u nongseng jong ki u shakri U Blei, u Bishop Ferrando, kitei ki nongshim bynta ha katei ka jingïalang bah ki la jied ïa i Sister Christine Mynsong ban long i Superior General ne i nongïalam ba ha khlieh duh jong ka seng. I Sister Christine Mynsong in bujli ïa i Sister Philomena Matthew iba la bat ïa katei ka kam mynta la 12 snem. Kum ban shu pyntip sha ki nongpeit ka DBMN TV, i Sister Christine Mynsong i dei na Parish Umden, bad in dei i Superior General ba san jong ka seng, naduh ba la jied i Sister Mary Rose Thapa ha u snem 1970, bud sa i Sister Elizabeth Pakumala ha u snem 1988, i Sister Mary Thadavanal, bad i Sister Philomena Matthew. Hashwa jong kine, i Sister Lugina Saleta FMA, i la dei i Mother General jong ka seng. Ha ryngkat bad i Sister Christine, kine ki sister kin don ryngkat ha ka kam pynïaid ïa ka seng MSMHC. I Sister Mary Thadavanal kum i Assistant General, Sister Cicely Cherian kum i Counsellor for Formation, Sister Bridget Diengdoh, Counsellor for Evangelization, Sister Catherine Joseph, Counsellor for Education, Sister Lisa Elavunkal, Counsellor for Social Apostolate, bad i Sister Daisy Jacob kum i Economer General. La seng ïa katei ka seng ki sister da u shakri jong U Blei u Bishop Ferrando ha u snem 1942. Ïa kane ka jingpynbna la phah da i Sister Philomena Matthew. Ha ka kyrwoh ba la pynmih da u Archbishop, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2024, u la ong ba da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ruh da ka jingangnud ba skhem jong ka jylla niam bah ban kham pynjanai ïa ka jingsumar ïa ki para bangeit ha ka balang bad ruh ban pynkham bha ïa ka jingshakri Blei hapdeng ki para bangeit ha ka jingim mynsiem jong ki, la pynkha ïa ka Parish Mawnianglah na ka Parish Upper Shillong. Utei u nongïalam ba khlieh duh jong ka jylla niam bah u la ong ruh ba katei ka rai ka dei ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka Council jong ka jylla niam bah, u Parish Priest jong ka Upper Shillong bad ki rangbah balang. U la kyrpad ïa ki para bangeit ban duwai na ka bynta katei ka parish ba thymmai. Bad da kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ, bad ngi kyrpad ïa phi ba lada don ki khubor kiba jia ha ki parish ne ki shnong jong phi, ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number uba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin dang lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Simon Lisa Rambai, bringing to you the Salesian news across the globe. In a jubilant celebration at Don Bosco Provincial House, Hyderabad on January 24th, the Salesian priests gathered to honor the remarkable milestones achieved by several members. The event marked the Diamond Jubilee of the religious profession of Father Kote Karote Joseph, Father Kudiyi Ripple James, and Father M. Prayal Matthew. In addition, the Golden Jubilee of the religious profession of Brother Charles Dias, Father Conan Nickel Jose, Father Vadake Passerel George, and Father Paro Karan Jose were celebrated. Father Madanu Rayappa marked his silver jubilee of priestly ordination. Father Godu Gunnuru Chinnappa, Father Pasala Bhaskar, Father Govindu Joseph, Father Yeruva Pradeep, and Father Salagala Rajesh celebrated their silver jubilee of religious profession. The Association of Salesian Cooperators in Panama have organized a day of recollection under the theme, "With Don Bosco, We Are Family," which took place at the Don Bosco Basilica in Panama City. The event, conceived as a preamble to the beginning of the novena to Saint John Bosco, took place on Sunday, 21st January, under the direction of Salesians Miguel Torres and Father Manolo Perez, both from the Salesian Center for Ongoing Formation of America, based in Quito, Ecuador. The Day of Recollection, which was attended by members of various groups of the Salesian family, leaders of the Salesian Youth Movement, and leaders of the Oratory, took place in an atmosphere of joy and spirituality. In addition, there was a moment of recollection before Don Bosco's casket, which, with the participants called to reflect on the question, "How did Don Bosco find me?" The day also included other moments of reflection on Salesian identity, the Salesian family, and Mama Margaret. Finally, after Eucharistic adoration, the participants shared what the experience of his Recollection Day was like for them. On the afternoon of 20th January, the Don Bosco community of Juan Hiep organized the Fair Day, a meeting between young people from the parishes and the Salesian community on the theme, "The Dream Makes Us Dream." Around 710 people attended the event, including many young people and children. The Fair Day opened with a Mass celebrated by Father Barnaba Lee An Phong, Superior of the Salesian Inspectorate of Vietnam, VIE. At the end, the participants took place in games and activities and visited the various stands present, including the Laudato Si one, opened with the aim of educating children about environmental protection awareness. The day was also enriched by a quiz game with questions about Don Bosco to introduce the children to the life and charisma of Don Bosco. The Salesians of Saint John Bosco Province of Zagreb, Croatia, CRO, celebrated Province Day on the feast of Saint Francis de Sales, 24th January. About 60 Salesians from various communities from Croatia, Bosnia and Herzegovina, and Germany gathered for the occasion. The event began with Teres, which was followed by the greeting of Provincial Father Tihomir Sutalo and the presentation of the program. Father Tomislav Lukac presented the Rector Major's Strenna 2024, published these days in Croatian, indicating the main points. Father Pejo briefly presented the Croatian edition of the document, the parish and the shrine entrusted to the Salesians. The President of the Parliament of Navarre, Unai Hualde, inaugurated the La Vida en una Maleta, Life in a Suitcase exhibition in recent days. A collection of photographs coordinated by the Salesian Mission Office, Madrid, Misiones Salesianas, and under the direction of Edu Leon, the exhibition brings the viewer into the reality of millions of people, especially children and women fleeing the war in Ukraine. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network, ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba saw jong u bnai Kyllalyngkot 2024. Ki mat ba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: 10 ngut ïoh lyngdoh ba thymmai ka Balang Katholik Shillong. Ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei ka jingduwai. Da ka jingshongshit rakhe Jubilee ka Balang Katholik Lamin. Bad shoh mynsiem ka Mass ainguh banyngkong jong Father Anthony Kharbuki ha Mawphlang. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD, Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, ha ka jingleh niam ba shongkun bad ba shongblei kaba la sdang ha ka por 1 baje nohsngi ha ka 20 tarik Kyllalyngkot, ha ïing mane bah Laitumkhrah, u la pynkyntang lyngdoh sohblei ba thymmai 10 ngut ki rangkynsai jong ka Balang Katholik. Ka ïing mane bah Laitumkhrah ka la shlei mam da ki paid riewngeit Katholik kiba la wan na kylleng ki shnong, ki phadar, ki sister bad ki bahaïing hasem jong ki 10 ngut ki dikon kiba la rai kut ban aiti ïa lade shi jingim na ka bynta ki kam shakri ïa U Blei bad ïa ka Balang ha kane ka sngi. Reverend Father Richard Majaw, Vicar General, Shillong Archdiocese, u la ïeng sakhi bad aiti kine ki 10 ngut ki dikon ha khmat u Lyngdoh Sad ba ki la long kiba bit dor ban pynkyntang lyngdoh sohblei ïa ki. Na ki 10 ngut ki lyngdoh sohblei ba thymmai, ka seng riewniam Salesian u Don Bosco SDP ka la ïoh hynñiew ngut, katba ka Shillong Archdiocese ka la ïoh lai ngut. Ki hynñiew ngut na ka seng riewniam Salesian ki long Reverend Father Anthony Kharbuki na Marbisu, Phadar Albert Tron Mawa na Upper Shillong, Phadar Kambor Singh Sun na Marbisu, Phadar Klanbor Wajri na Pynthor Umkhrah, Phadar Ruben Lyngdoh na Nongthymmai, Phadar Saulus Kharpran na Mawlai, bad Phadar Synshar Kharsyntiew na Mairang. Katba ki lyngdoh sohblei na ka bynta ka Shillong Archdiocese ki long Reverend Father Felix Aiban Kleiñ na Nongpoh, Phadar Kynsai Kurbah na Mawbri, bad Reverend Father Lamphrang Lyngkan Dkhar na Umkadhor. Ai ka jingkhublei bad ïaroh ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kyrpang eh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban long ki lyngdoh sha U Blei ha ka balang ka Blei. Ka Salm lynnong ba 116, ka dkhot 12 ka ong: Ngan siew kylliang aïu ïa U Trai, namar ka jingleh sbun jong u ïa nga. Ha kaba nyngkong ngi ainguh bad ngi pyndon burom ïa U Blei uba dap da ka jingïeit sbun ïa ngi, uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi barabor ha ka lynti jong ka jingim jong ngi. Ngin duwai ruh ba un nang ai bor ïa ngi ba ngin lah ban trei shitrhem ha ka hima jong u. Ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta i Lyngdoh Sat don burom jong ngi, i Most Reverend Victor Lyngdoh, iba la ju kyrshan ai mynsiem ïa ngi barabor bad kyrpang eh mynta ka sngi, ba la pynkyntang ïa ngi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi Lyngdoh Sat na ka bynta kane ka jingsbun bad ka jingleh bha jong phi ïa ngi. To U Blei un ai ïa phi ïa ka bor ka ktien ban sharai ïa u paid ba ïar jong U Blei ha kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta u Reverend Father Richard Majar, Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong, bad i Father Paul Alessandro Lyngdoh, Provincial jong ka Shillong Province, Reverend Father Viraj Mara, ba mihkhmat ïa u Provincial jong ka Sri Lanka Province, bad baroh ki Council members kiba la ïa kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ai mynsiem ïa ngi. Ïa ki formators baroh la ïarap ïa ngi ha ka jingpynkhreh long lyngdoh sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ka mission jong phi. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Joshua 4:5. Ngi dap ruh da ka jingïeit, ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei shibun eh ïa phi mei pa, hynmen para, kiba ha ïing ha sem, ki kur ki kha baroh, na ka bynta ka jingkyrkhu bad ki mat babha ba phi la ai ïa ngi. Ki jingleh bha, ki jingai mynsiem, ki jingkyrshan, ki jingdon ryngkat jong phi ha ka jingim jong ngi, ki long da shisha ki mawsiang kiba skhem na ka bynta ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ki kam, ki jingthmu babha jong phi. Ka dorbar pyllun ba 17 jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Nongstoiñ Diocese ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaseng kyrpang da kaba buh ruh ïa ka phang pdeng kaba ong, Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kaba la pynshong nongrim ruh na ka jutang bathymmai lyngba ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 48. Ïa katei ka jingïaseng ïa kaba la ïoh ban pynkut noh ha ka sngi U Trai la sdang naduh ka sngi Thohdieng jong ka taïew bad la pynlong ha Mary Help of Christians Parish Mawthong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Jashiar, South West Khasi Hills District. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingtyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid da u Most Reverend Wilbert Marwein, u Lyngdoh Sad ka Jylla Niam Nongstoiñ, ryngkat ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, u Father Sylvester Nongsiej, Parish Priest ka Mawthong Parish, u Father Eugene Thyrniang, uba dei u Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ. La wan ban don bynta lang da ka Kong Dorabel Kharkongor, President ka Synjuk ki Kynthei Katholik Jylla Niam Nongstoiñ, ka Kong Memorial Syiem Sad, General Secretary ka Synjuk, bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha ka nohphai sngi, u Father Remiki Niangti kum u kongsan u la ïoh ban sam jingmut lem sha ki longkmie da kaba phai sha ka jingim jong ka Hannah, ka kmie u Samuel. Ba kumno ka Hannah ka ïaineh ha ka jingduwai, ka jingïaishah bad ka jingriewblei ka jong ka. Bad kine baroh ki la pynlong ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ka da u khun shynrang u Samuel, uba la long ruh u nongïathuhlypa. Kumta ka jingstad jong ka longkmie ban sharai ïa la ki khun ka dei tang da ka jingduwai. Namar kata, to long phi ki longkmie kiba duwai, la ong utei u lyngdoh. patok ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Bad u ong, ka ïa kaba biang ka la poi, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. To kylla kaba mut bad to ngeit ha ka gospel. Kine ki kyntien jong U Jisu. Ki kren shaphang ka por, ki kren shaphang ka ïa, ba ka long kaba lyngkot haduh katta katta, ba kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot, ka long kaba ngim lah ban neh shi junom. Te kane ka daw kein u kren ïa ngi na ka bynta kane shaphang ka por, shaphang ka rta ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong kane ka pyrthei, shaphang ka jingduh noh, ka jingjah rngai jong ka jingim jong kane ka pyrthei. U kren ïa kata shaphang ka por bad ka ïa, ba U Blei, ba kane ka por ka ïa kam ap ïano ïano. Ka jingïap kan ym ap ïano ïano. Ka jingjynjar, ka jingshitom kan ym ap ïano ïano. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw U Jisu u kren shuh shuh halor jong kane, ba ka ïa kaba biang ka la poi. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingpynbiang ïa lade. Ka ïa kaba biang na ka bynta ka jingim ba ngi ïai pynthymmai ha ka jingïaleh jong ngi ba man ka sngi. Ko longkmie ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin puson bad ngin duriap ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kaba neh shi junom. Ka por ka ïa bad U Blei kam don. Ka por ka ïa na ka bynta U Blei ka long 1000 snem, ka long mynta, ong ka jingthoh, mynta ka long 1000 snem. Kam don kut, ym don sam.